jong u. Haleluya. To ngin ai jingthapti sha U Trai na ka step. Trai u long babha, ka jingisynei jong u ka ïaineh sha ki bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. Nongrwai Salm u ong ha ka Salm kaba 136, u ong, to ainguh ïa U Trai namar u long babha, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. U ong shuh shuh, to ainguh ïa U Blei jong ki blei, naba ka jingisynei jong u ka long bymjukut. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ki blei baroh. Amen. Ka mut ma u u long kham hajrong tam ïa ki blei baroh kaba ngi lah ban tip ha kane ka pyrthei. Bad kumta ha kane ka por ngi dei ban rwai, ngi dei ban ïaroh, bad ban ainguh ïa une U Blei bakhraw, U Blei ba don bor baroh ha kane ka step. Haleluya. Ngi dei ban rwai lang, ngi dei ban ïaroh lang, ngi dei ban kyntiew lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kumba u nongrwai Salm u David uba ngi tip, kumta u Syiem David uta u nongrwai, u nongïaroh bakhraw, la thoh ha ka Baibl, u ong, ale to ngin ïa pynkhraw lang ïa U Trai lem bad nga. Bad ha kane ka step ruh nga khot ïa phi kum ka jingïaseng, ale to ngin ïa pynkhraw lang ïa U Trai lem bad nga. Amen. Haleluya. To ngin leit ban ïaroh ïa U Trai ha kane ka por. Oh, yes, Lord. Yeah. Jesus. To the Lord, our God and King, His love endures forever. For He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise. Come on, church, sing praise. Sing praise. With a mighty hand and an outstretched arm, His love endures forever. For the life that has been reborn, His love endures forever. Sing praise. Come on, church. Sing praise to the Lord. Hallelujah. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, forever. The rising to the setting sun, His love endures forever. By the grace of God, we will carry on. His love endures forever. Sing praise, sing praise. All of the saints of God, sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. He's so faithful. He's strong. Hallelujah. Forever, forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Oh, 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 oh. aiti ka jingim bathymmai. Ngim long shuh shuh. Haleluya. Ïaroh. Ïaroh. Kine don ruh ki rwai ïaroh. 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 U long U Blei ba ïailih. U long U Blei khraw bor. U ïai long ryngkat bad ngi. Ym shu kut, ym shu kut, ym shu kut. Naduh kane ka step haduh sngi kane ka step, jingïeit jong u ym shu kut. Da ka bor jong u ngin ïai ïa shaphrang. Jingïeit jong u ym shu kut. Ïaroh, ngi rwai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh. U long U Blei ba ïailih. Haleluya, na shisha U Blei. U long U Blei ba ïailih. Une U Blei ba ïailih u long ryngkat lem bad phi. Wat ka don baroh. U long U Blei ba ïailih. Hey! U long U Blei ba ïailih. U long U Blei khraw bor. U ïai long ryngkat bad ngi. Ym shu kut, ym shu kut. Oh, oh, oh. Ngin kynduh sngewtynnat ïa U Trai, rwai, oh, oh. Oh, oh, oh. Ngin kawei ka kti shajrong, rwai ïaroh. Ïaroh, rah lang ka kti shajrong. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ngi rwai ïaroh, haleluya. Sa shisien ngin ong biang ïaroh. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh. Ïaroh, oh, oh, ïaroh, ïaroh. U long U Blei ba ïailih, u long U Blei khraw bor. Te shisha ka Trai, u long U Blei ba ïailih, ba ïailih ryngkat lem bad ngi Trai. Yeah. U long U Blei ba ïailih, u long U Blei ba ïailih, u long U Blei khraw bor. U ïai long ryngkat bad ngi. Ym shu kut, ym shu kut, ym shu kut. Oh, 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 oh. Haleluya. Haleluya. Ai ïaroh ba jam sha U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Namar ka jingim isynei jong me. Kim duh noh ko Trai. Ki ïai thymmai man ka step. Ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Oh. Praise Lord, hallelujah. Kawei pdiang khap ki khmat ka jong phi. Puson ïa ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Trai. Jeremiah u ong, dei namar ka jingisynei jong u ba ym shym la bam duh noh ïa ngi. Namar ka jingisynei jong u kim duh, ki ïai thymmai man ka step, hallelujah. Ka jingisynei jong U Trai na bynta jong phi ki para bangeit, kam shym la duh noh. Mynnin, mynta, lashai, kan ïai thymmai na ka sngi sha ka sngi, hallelujah. Ai biang ka jingthap kti, ka jingainguh, ka jingïaroh ïa U Trai, hallelujah. Make a joyful noise unto God our strength. Serve the Lord with gladness and come before him with singing. Make a joyful noise unto God our strength. Come before him. da ka jingainguh ba sngewbha jong u da ka jingïaroh. Nonghad ka dap jong u da jingainguh ha phylla ka jingïaroh. Trai u long babha bad jingisynei jong u la jingkut. Nonghad ka dap jong u da jingainguh ha phylla da jingïaroh. Trai u long babha bad jingisynei jong u la jingkut. Kan u sngewduna ïa U Blei. Da shisha U Blei long U Blei jong phi. Haleluya. Ka jingmut wan sha u da ka jingwai. Oh, oh. Kan u sngewduna ïa U Blei jong ngi. Wan sha u da ka jingwai. Oh, da shisha ko Trai, ngi kynnoh sngewtynnat ïa me. Oh. Sa shisien ngin rwai, rwai ka dap jong u da jingainguh. Rung ha ka dap jong u da jingainguh ha phylla da jingïaroh. Trai u long babha bad jingisynei jong u la jingkut. Rung ha ka dap jong u da jingainguh ha phylla da jingïaroh. Trai u long babha bad jingisynei jong u la jingkut. Kynnoh sngewtynnat ïa U Trai. Kan u sngewduna ïa U Blei jong ngi. Ha kita ka jingmut wan sha u da ka jingwai. Oh, kan u sngewduna ïa U Blei jong ngi. Wan sha u da ka jingwai. Oh, wan sha u da jingwai. Wan sha u da ka jingwai. Oh, ngi wan sha me ko Trai. Wan sha u da ka jingwai. Oh yes, Lord, hallelujah. We come before you, Lord Jesus, to sing it. Ngi wan ha khmat jong me ko Trai da ka jingrwai. Ngi wan ha khmat jong me da ka jingïaroh. Ngi wan ha khmat jong me da ka jingainguh ko Trai. Namar ngi tip ko Trai da ka jingrwai, ka jingïaroh ka pynsngewbha ïa me ko Trai. Ngi ïaroh ïa me. Ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu, hallelujah. Hallelujah. To ngin shu kner ki kti shajrong. Kner ki kti jong jingainguh ïa U Trai Jisu. Oh, ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai. U long babha, ka jingisynei jong u kan ym jukut. Ainguh ïa U Trai namar kaei u la leh na ka bynta jong phi. Oh, u la ai ïa phi ka bam ka dih ka kup ka sem. Phim shym la kyrduh, phim shym la shah tnga, phim shym la khrong kpu. U Blei pyndap ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa me Trai. Me pynkhiah ïa ki jingpang, me pynkhiah ïa ki jingkhrew. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Ngi ïeng ka jingdorkat ka jong U Trai. Ngi ïeng ka jingdorkat jong U Blei bakhraw. U nongrwai Salm u ong, bakhraw long U Trai bad uba dei ïaroh eh. Ka jingkhraw jong u ka bym lah ïit shuh. Hallelujah. Ngi ïeng kein ha ka jingdorkat jong une U Blei bakhraw. Hato ngim sngewphylla ba ngi ïoh ban ïeng ha khmat jong une U Blei bakhraw? Ha kaba shisien ngim long ba bit nam. Yes. Yes, God. Shisien ngim long ba bit nam ban wan sha ka khet ka jong U Trai. Hynrei da ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, da ka jingïap ka jong U Jisu. Yes, God. La pynïasuk noh ïa ngi bad U Blei. Dei namar kata i don ïa ka hok ban wan sha ka khet ka jingïaseng. Nongthoh ïa ki Hebru u ong, duh namar kata, to ngin rong sha ka khet ka jingaiei da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Mynta ngi don ïa ka jingshlur ban rong sha ka khet ka jingaiei da ka snam. Yes, God. Yes. jong me ka tap ïa jingim jong nga. Ngan ym sheptieng, me don bad nga. Jisu synshar, me long syiem ka burom, me long jingjop jong nga. Me long bakhraw. Kham khraw ïa kaba ngi lah ban ïeh. Kham khraw ïa ki bneng halor jong nga. Me long bakhraw. Ym don ha pyrthei ïa u jong. Pyrthei kan pynah jingkhuid jong me, Jisu. Ha ka diengphna don ka bor pynim ïa ngi, da jingai ei ba phylla. Ha la ki ar ba me long uba ïaineh, me long mawsiang ba ngi ïeng skhem. Hima jong me ka long laban pyrthei, Jisu jingjop jong nga. Kham khraw ïa kaba ngi lah ban ïeh. Kham khraw ïa ki bneng halor jong nga. Oh, me long bakhraw. Ym don ha pyrthei ban ïa u jong. Pyrthei kan pynah jingkhuid jong me, Jisu. Ha jingïaid ïeng, oh, ha jingïaid. Ngi ïeng mynta, ngi ïeng ha jingïaid U Trai, ha jingïaid. Jisu. Oh, ngi ïeng ha jingïaid jong me U Trai. Ha jingïaid. Ngi ïeng mynta ha jingïaid, Jisu. Oh, sa shisien ngin ong ha jingïaid ngi ïeng. Ha jingïaid. Ngi ïeng ko Trai ha ka step ka jingmaïa ko Trai. Ha ka jingmaïa jong ka jingïeit jong me ko Trai. Ha ka jingmaïa jong ka jingkhraw jong me ko Trai. Oh, haleluya ko Trai Jisu. Haleluya Trai. Oh, ngi don ka jingshngaiñ ko Trai ha ki kti jong me ko Trai. Haleluya. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Trai Jisu. A Blei jong nga, Blei, Blei jong, Blei jong. Ngi don ko Trai ka jingshngaiñ a Blei. Wat la ngi im ha ka pyrthei ko Trai, Blei jong nga Trai kaba kynriah. A Trai, wat la ngi im ko Trai ha ka pyrthei kaba tum. Hynrei ngi don ka jingshngaiñ ko Trai Jisu ha ki kti jong me ko Trai Jisu. Haleluya. Ba ngin tip ba me ba don kat lem bad ngi ko Trai Jisu. Oh, ka jingïeit jong me ko Trai ka tap ïa ngi. Haleluya. Oh, ngin ym sheptieng namar me ïa don kat lem bad ngi. Jisu, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai. Haleluya. Haleluya. Oh, yes, Lord. Haleluya. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, ïa ka jingmaïa bakhraw. Ka jingmaïa bakhraw jong me ko Trai. Oh. We stand in awe. We stand in awe. We stand in awe. We stand in awe. Jesus. Oh, ngi ïai beit ban rwai kane ka jingrwai ban ong, we stand in awe. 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 Jesus. Oh, and I stand, I stand in awe of you. And I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Bad nga ïeng, bad nga ïeng ha jingmaïa bakhraw. Oh, bad ngi ïeng ko Trai. Ngi ïeng, ngi ïeng ha ka jingmaïa bakhraw. Oh, U Blei halor baroh, ha jingmaïa nga ïeng. U Bakhuid, U Bakhuid, U Blei halor baroh, ha jingmaïa nga ïeng. Ha jingmaïa, ha jingmaïa nga ïeng. Ha jingmaïa, ha jingmaïa nga ïeng. Oh, hallelujah, ko Trai. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Blei jong nga. Me long bakhuid U Blei halor baroh. Me long bakhraw ba don bor baroh. A Blei, ngi ïeng ha ka jingmaïa ka jong me. Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Yes, Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katba ngi nang mane ïa U Trai, Jisu. Nga sngew ka jingpynshlur ïa U Trai katto. Ka ka bor jong U Trai kyrduh, haleluya. Oh, shu pdiang ha kane ka por ïa ki pynsleh jong U Trai. Pdiang ïa ka bor jong U Trai. Oh, kyrduh, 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 haleluya. Oh, ha kano kano jaka ba phi don, pdiang ïa ki pynsleh jong U Trai. Pdiang ïa ki pynsleh jong U Trai. Pdiang ïa ka bor ka jong U Trai, haleluya. Oh, wat ïa phi kiba peit na bad ka online. Pdiang ïa ki pynsleh jong U Trai, kyrduh. Kyrduh. Haleluya, yes, Lord Jesus, haleluya. Shandaraba, karalaba, yandaraba, sharaba. Yuralaba, yandaraba, sharalaba, yande. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Raba, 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 yande. Yuralaba, yandaraba, sharaba, raba, raba, yande. Jisu, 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 Jisu. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yuralaba, sharaba, raba, raba, raba. We stand in awe of you, Lord. Hallelujah. We stand in awe of you, Jesus. Holy Spirit, we are here in your presence. Holy Spirit, fill our hearts, Lord. Fill our hearts, Jesus. We long for your Spirit. Hallelujah. Ngi thrang ïa u Mynsiem jong me. Ngi thrang ïa ka bor jong me. Mynsiem jong U Blei. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Holy Spirit, we thank you. Yes, God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Praise the Lord. Ngi ainguh ïa me Trai Khrist. Jingryngkat jong me ka don lem bad ngi ko Trai Jisu. Namar me ong Trai, ngi seng ka kyrteng jong me. Hangta me long ryngkat ko Trai, da shisha ngi sngew ngi map ïa ka jingryngkat jong me hapdeng jong ngi Khrist. Trai, ngi ïa ka Blei ngi duwai ïa men kyrkhu ïa u paidlang jong me. Namar me ong Trai, ngi to kyrkhu ïa u Trai. Phi shakri jong u Trai baroh. Bad te u Trai kyrkhu ïa me na ka Seion. Te Trai, u paidlang jong me u ïeng ban kyrkhu ïa me. Bad ai ka jingkyrkhu jong U Blei, jingkyrkhu jong ka Seion kan long paidlang jong me. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Sa shisien ngin ai jingthapti sha U Trai Khrist. Haleluya. Ngin ïa shong ha kane ka por, ka jingryngkat ka jong U Trai, ngin ïa ïalam jingïaseng sha ka por ka sa. Khublei shibun ïa ka Restoration Singers, u Deacon Jester, iba la ïalam ïa ngi sha ka khet ka jong U Trai lyngba ka jingïaroh bad ka jingmane ngi. Mad shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai katba ngi dang kyntiew ïa ka kyrteng jong u, katba ngi dang rah ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong ngi, ngi mad shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka step. Amen. Haleluya. Na kata ka daw, ka long kaba bha ïa ngi kum ki bangeit ïa kaba ngin beh sha ka jingïaseng lang, khamtam ba ngin ym duh ïa ka praise and worship. Te ha kane ka por ngi la poi sha ka bynta, sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi. Kata ka long ba ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Ki don katto katne ki mat kiba kum ka balang ngi leit ban duwai lang. Kaba nyngkong ngi leit ban duwai na ka bynta ka Youth Week. Ka Youth Week kan sdang naduh kane ka sngi ba ar ban wan, kata naduh ka 20 tarik haduh 25 tarik. Te kum ka jingseng samla ngi la pynkhreh ki program kiba pher ba pher ha kane ka taïew ba kyrpang jong ngi ki samla. Te kumta ngi leit ban duwai, ki don ki program jong ka sharing, ki don ki program jong ka discussion, ki don ki program jong ka jingleit ïalap, ki don ki program kiba ngin leit ban duwai ban ïaid, kaba ngi ong Marching for Jesus. Te ngin ïaid ha lynti, ngin rwai, ngin ïaroh, ngin duwai. Te ka don ruh ka program ba kyrpang ha ka sngi U Blei, kaba ngin ïoh ïa ki program kiba pher ba pher, ki special numbers kiba pher ba pher na ki samla ha kane ka sngi U Blei ban wan. Te ngin duwai kyrpang na ka bynta kane ka Youth Week. Kan ym long tang ka jingpyndep ïa kata ka taïew jong ngi, hynrei kane ka taïew jong ki samla kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ka mynsiem jong ngi. Bad U Blei un wanlam ïa shibun ki samla kiban long la kloi ïa kaban shakri ïa U Trai ha kane ka taïew baroh shi taïew. Te kata ka dei ka jingduwai bad ka mat kaba nyngkong. Ka mat kaba ar ba ngi leit ban duwai ka dei ka jingïaseng circle kaba ngin sa pynlong ha ka balang ha Nongpoh, ha ka balang Laitkor nga bud ban ong. Kaba ngin sdang naduh ka 30 tarik mynta u bnai, 30, 31 bad kan kut ha ka 1 tarik jong u September kaba dei ka sngi U Trai. Te ha kane ka jingseng circle ruh ngin don ki jinghikai bad ngin don ruh ki jingïalap. Te ngin duwai ba U Blei un don ryngkat bad kane ka jingseng circle. U Blei un kyrkhu ïa ki bangeit kiba don ha Laitkor kiba pdiang ïa kane ka jingseng circle bad U Blei un pynshlei ïa ki shakri jong U Trai kiban kren ban ïalap ban hikai ka ktien ka jong U Blei, ka praise and worship bad baroh kiban leit lang sha kane ka jingïaseng circle. Ban kan don shisha ka jingtrei ka jong U Blei khamtam ha katei ka dong. Hangtei ha Laitkor U Blei un pynim ïa ki mynsiem ba kordor kiba don ha katei ka jaka. Ka jingduwai kaba sa, kaba lai ngi leit ban duwai na ka bynta ka mission conference. Ka jingïaseng ba kyrpang, ka jingïaseng ba kham heh ka jong ka balang ha Shillong ka dei kane ka mission conference kaba ngin sa ïoh ha u bnai October, 3 haduh 6 tarik jong une u bnai October. Te ngin leit ban duwai ba U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam baroh. Namar kin don ki shakri jong U Trai, ki missionary na ki lyngkha mission bapher bapher jong hangne ha ri India bad shabar jong ka ri India kiban wan ban shong ban sah ban bam ban dih bad ki delegates kiba na Meghalaya na bar Meghalaya kin wan. Te ngi donkam shisha ïa ka jingpyndap ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng. Te U Blei un pyndap shisha, U Jehovah Jireh un pyndap ka jingdonkam baroh. Haleluya. Ngin duwai ruh ym tang ba un pyndap ïa ka jingdonkam jong kane ka jingïaseng, hynrei kane ka jingïaseng kan wanrah shisha ïa ka jingjop kaba khraw. Khamtam ha kaba ïadei bad ka jingangnud jong ka balang, kata ka long ka kam mission ba kan nang ïar na kawei ka por sha kawei pat. Ngin duwai ruh na ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïohsngew ha kane ka khyllipmat. Bad kumjuh ngin duwai ïa u shakri jong U Trai, Deacon A. Kongsdam, A. K. Kongsdam, ba U Blei un pynshlei ïa i da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ba in kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. To ngin leit ban pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban dem ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. A Blei jong nga, kum ki khun ki jong me, A Blei jong nga, kum ka balang ngi wan da kawei ka sur keiñ ko Trai. Namar halor jong ka nongrim jong ka ktien ka jong me, kaba me ong ba ka jingduwai minot jong u bahok ka lah shibun. Me ong ba ki shkor jong me bad ki khmat jong me ki long ha ka jingduwai jong kita ki khun ki jong me, jong kita ki bahok, A Blei jong nga. Trai, ngi wan ruh keiñ ko Trai ban pan na me keiñ ko Trai, ban kyrpad na me keiñ ko Trai halor jong kine ki jingduwai naduh ka Youth Week, A Blei jong nga, kaba ngin sa ïoh ha une u taïew keiñ ko Trai Jisu ban wan. Naduh ka sngi ba ar ka, A Blei jong nga Trai, ka 20 tarik keiñ ko Trai. Ngi duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, A Blei jong nga Trai, naduh ka 20 tarik, 21, 22, 23, 24, 25 tarik, baroh kane ka taïew ba kyrpang jong ngi ki samla, A Blei jong nga, kan don shisha ka jingjop, kan don shisha ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, kan don shisha keiñ ko Trai, A Blei jong nga Trai Jisu ba kordor, ka jingwan jngoh kyrpang ka jong me keiñ ko Trai. A Blei jong nga, hapdeng jong kawei pa kawei ka program kaba ngin leh, keiñ ko Trai. Naduh ka sharing, A Blei jong nga, naduh, A Blei jong nga, ka discussion, naduh, A Blei jong nga Trai Jisu, ki games, ki sports kiba ngi don ban ïaleh, keiñ ko Trai. Naduh ka jingïaduwai, A Blei jong nga, ka prayer drive, A Blei jong nga Trai. Naduh, A Blei jong nga Trai, ngi duwai na ka bynta ruh, keiñ ko Trai, ka jing, A Blei jong nga, ka outing kaba ngin sa leit ha ka sngi Saitjaiñ, ka sngi U Blei baroh shi sngi Trai, ki jingïaseng, A Blei jong nga, ki khubor, A Blei jong nga Trai, ka praise and worship, A Blei jong nga, ngi duwai ruh, keiñ ko Trai, na ka bynta ki program kiba kyrpang kyrpang kiba ki samla kin sa ai, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga Trai. A Blei jong nga, wan, keiñ ko Trai, ha kane ka Youth Week ïa ka ban jngoh kyrpang da ka bor ka jong me, keiñ ko Trai. A Blei, shibun ruh ki samla kin wan ban ïatuid lang. A Blei jong nga, kin ïoh mad shisha ïa ka jingkyrkhu ha kane ka taïew kaba kyrpang jong ngi ki samla. Ngi wan Trai ban duwai ruh na ka bynta ka jingseng circle, keiñ ko Trai, kiba ngin sa ïoh ha ka balang ha Laitkor. A Blei jong nga, naduh ka 30 tarik, 31 tarik, bad kumjuh ka 1 tarik u September, A Blei jong nga, ngi wan ban duwai ïa kine ki lai tylli ki sngi. Lada ngi, ki jinghikai kiba ngi don, ki jingïalap kiba ngi don, A Blei jong nga Trai Jisu ba kordor, ka jingduwai ïa kiba pang ba shitom, ka jingduwai ïa kiba donkam jingduwai, A Blei, kan don shisha ka impact kaba khraw lyngba kane ka jingïaseng circle kaba ngin sa ïoh Trai ha ka balang Laitkor. A Blei, pyndap ïa ka balang Laitkor, keiñ ko Trai, jingdonkam haba kin pynkhreh ïa kane ka jingïaseng, keiñ ko Trai. Ngi duwai ka jingpynsleh ka jong me kan long ïa kiba ïalam ïa ka jingïaseng, ïalam ïa ka praise and worship. A Blei jong nga Trai, ki shakri jong me kiban ïalap ïa ka ktien ka jong me. A Trai, ngi wan Trai ban buhti noh ha ki kti kiba don bor ki jong me Trai. Ngin ïohi shisha ïa ka burom ka jong me, keiñ ko Trai. Kan long, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga Trai, shibun ki mynsiem ba kordor kiba don ha katei ka shnong, kiba don ha katei ka dong, keiñ ko Trai, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu haba kin ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka jingïalap ïa ka ktien ka jong me, keiñ ko Trai. A Blei jong nga Trai, ngi da aiti noh ki kti kiba don bor ki jong me. Trai, ngi duwai na ka bynta ka mission conference kaba ngin sa ïoh 3 tarik haduh 6 tarik jong u bnai October. A Blei jong nga, ngi wan ban duwai, keiñ ko Trai, men pyndap ma me ïa ki jingdonkam baroh, keiñ ko Trai, haba ngin pynkhreh ïa kane ka mission conference, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ha ka liang ka pisa, ha ka liang ka bam ka dih, ha ka liang, A Blei jong nga, ka jaka sah, ka jaka shong jong ki delegates, A Blei jong nga Trai. Ngi duwai naduh kiban ïashim bynta, A Blei jong nga, kiban ïalam ïa ka jingïaseng, kiban kren ïa ka ktien jong me Trai, ban hikai ïa ka ktien jong me, kiban pynkylla ktien, A Blei jong nga, ka praise and worship, keiñ ko Trai. Men ïoh kynti lut ma me, keiñ ko Trai, ïa kane ka bynta baroh Trai jong ka jingshakri jong ngi ha kane ka mission conference, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men don ryngkat bad ki shakri ki jong me kiban wan na ki jaka kiba jan ba jngai Trai. O, ka jingdon ryngkat ka jong me kan long lem bad ki Trai. Men sumar ïa ka lynti kaba ki ïaid, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei, ngi da aiti noh ïa ki kti kiba don bor ki jong me, keiñ ko Trai, ïa kane ka mission conference, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ba khuid ba khraw tam ka jong me. A Blei jong nga Trai, ngi wan ruh ban ainguh ïa me ha kane ka khyllipmat jong kane ka step, A Blei jong nga, ba sa shisien pat ngin ïoh ïa kane ka kabu bad ka lad ïa kaban ïohsngew ïa ka ktien jong me. Namar ka jingngeit jong ngi kan jia da kaba ïohsngew bad ïa ïohsngew ka ktien ka jong me. A Blei jong nga, ïarap ïa ngi iwei pa iwei Trai kiba don ha kane ka ïingmane Trai. Ngin concentrate, ngin pynleit jingmut ïa ka ktien jong me kaba yn kren ha kane ka khyllipmat Trai. Men ai bor ïa ngi, men ïarap ïa ngi, keiñ ko Trai, ba ki jingmut Na kata ka daw ha kane ka khyllipmat ngi ailad ïa phi ki para bangeit, lada phi don kano kano ka jingphla shim mynsiem ha kane ka khyllipmat, lehse ban ym shim ïa ka por kiba don, phi lah ban pyni da kaba phi rah ïa la ka jong ka kti, kawei ka kti shajrong, khnang ba ngan ailad ïa phi ba phin wan sha khmat. Hooid. I don, te nga kyrpad ïa i Kong Chris in wan sha khmat ai ka jingphla ha kane ka khyllipmat. Ïaroh ïa U Trai. Ngam lah khlem da phla kaei kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong nga. Nga shu don kane ka jingpang kaba dap shadem la 13 snem, kane ka jingpang jong nga. Nga tang shu la trei kino kino ki kam kiba long pum pum, ka la dap ka shadem. Nga tang shu bam kino kino ki jingbam kiba long dait thah, ka shadem ka jong nga ka la dap beit. Hynrei baroh mynta shi snem nga sngewthuh mynta la ïaid shiteng snem, nga sngewthuh ïa lade. Ngam ju lei lei shuh, nga da teng teng nga shu thang ki briew kine ki ñiut ba long sma wire, ba sma plastik. Ka shadem jong nga ka la dap beit, ngam ju lah shah. Nga sngew kum ban jah mynsiem. Te don ki snem kiba la dep, la don 4 snem, 5 snem nga la shim dawai mo na u doktor. U ong doktor, kane ka jingpang jong phi ym lah ban pynkhiah, namar kat phi dang heh ka rta, kata ka jingpang jong phi ka dang jur. Nga ong nga heh, ngam ngeit ïa u doktor, namar ba U Blei u la dep kular, u la dep kular ha ka por U Jisu u la sah ha ka dor jong ka diengphna, u ong wat ki jingpang ki jingkhrew u la dep kular U Jisu. Ngam da sheptieng than haduh katta katta. Hooid, kita ki jingpang ki wan man ka por, hynrei ngam pynsngap. Nga trei beit teng teng. Mynta hooid nga ba ïong khlieh, la ar taïew mynta nga la ba ïong khlieh, hynrei kata ka shadem jong nga kam shym la dap. Nga leit sha skul, nga trei beit kumba ju trei beit ka kam man ka sngi, hooid nga pang ka met ka phad, katba kata ka shadem jong nga kam shym la dap. Kam shitom pynring mynsiem ban pynhiar ban pynkiew. Nga leit sha skul, nga ïaid beit na ka lynti jong ngi, nga ïaid beit ka lynti shnong kaba long shortcut, ka dei ka op kata ka jaka. Nga ïaid beit nangta man ka sngi. Ngam dap shuh ka shadem, hynrei hooid nga jrem, nga thait, nga pang ki khohwah kiei. Katba kata ka shadem jong nga kam shitom shuh ban ngan ring, ban ngan pynhiar mynsiem. Nga sngewnguh ïa U Blei kaei kaei ba u la leh ha ka jingim jong nga. Namar nga ha ka jingim jong nga dei nga pang. Teng teng ngam mon ïa ka dawai ban dih, namar nga sngewthuh. Teng teng nga dih ka dawai, ka dawai ka ïaid la ka jong, ka jingpang ka ïaid la jong, namar ba nga sngewthuh ba u don U Blei uba kham khraw ban kiei kiei. Namar u dei U Blei u long doktor ïa ka mynsiem, u long doktor ïa ka doh ruh. Nga ngeit, nga ong Trai ba me pynroi ïa ka jinglong mynsiem, ban pynroi wat kaba kynja doh. Nga ngeit ïa kaei kaei ba u la leh bha shibun ha ka jingim jong nga. Ha ka jingim jong nga shimet marwei nga mad shibun, namar dei tang U Trai ba sngewthuh ïa ka jingim jong nga. U sngewthuh ïa ka dohnud jong nga, u sngewthuh ïa nga kaei kaei baroh nga sngewthuh. Wat la nga phai sha U Blei, da ym dei da ka bor jong U Blei ngam lah ban ïeng. Kaei kaei nga, namar nga long, nga sngewthuh ïa la jong nga long tang ka briew kaba bun ki jingduna ha ka jingim, ka jinglong briew ka jong nga. Nga sngewthuh ngam lah da ka bor jong nga, ka dei da ka bor ka jong U Blei kaei kaei baroh. Nga ngeit, hooid mynshuwa ngam nang tang ban duwai, ngam nang ban sngewnguh ïa U Blei. Hynrei mynta nga nang ban duwai, nga sngewnguh shisha ïa U Blei. Ngam lah khlem da pyndon burom ïa u, ngam lah khlem da sngewnguh, ka don ka por kaba nga thait shisha. Ngam lah ban duwai ha kaba paw. Hynrei nga shu duwai ha ka mynsiem. Ki don ki por ki jingduwai kiba nga duwai, ngam lah ban duwai pynmih sur shajrong. Hynrei nga duwai ha ka dohnud jong nga. Nga sngewnguh ïa U Blei kaei ba la leh bha ha ka jingim jong nga. Kat kata ka jingpang kaba la neh 19 snem, naduh ba ar met ïa u Weldon, dang don kumto, kan dang sdang ki 8 bnai, 6 bnai, 5 bnai nga sdang ban ïoh ïa kane ka jingpang. Te ki briew ki shu ong, oh, ba ka dei ka jingpang ba ar met. Te nga ruh nga ngeit beit kumta, ngam ju dih dawai, ngam sumar. Nga ong, oh, da la kha te ka la khiah. Hynrei ka ban beit kata ka jingpang haduh kine ki sngi. Da mynta la ïaid 6 snem, nga sngewthuh ba kata ka jingpang U Blei u la pynkhiah ïa nga. Okay, tang kane ka burom ai sha U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi Kong Pris, bad U Blei un nang pynpaw ïa la ka jong ka bor, ïa la ka jong ka burom ha ka jingim ka jong phi. U Blei u nang don ryngkat bad phi, u nang rah ruh ïa phi ba phi nang lah ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai sha kiwei pat, khamtam ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Te mynta ngan pynsem shuh, ka dei ka por ïa ngi ba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin leit ban pdiang sngewbha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa u shakri jong U Trai, Deacon A K Khongsdam, da kaba ngi thap lang ïa ki kti ki jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te ka burom baroh ka long sha U Blei. U don ryngkat bad ngi baroh, ngi lah ïa ka ban wan sha ka ïing ka jong u. Te kumta ha kane ka por pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit ha U Trai ha ka kyrteng bathiang tam jong U Trai Jisu. Khublei shibun na ka bynta i pastor in charge jong ka balang, i Bible teacher, iba la kynmaw ïa ka ban khot ïa nga. Bad khublei shibun ïa ka leadership hapoh jong ka balang Shillong headquarter kiba la kynmaw ïa nga bad ithuh ïa ka jingshakri bad kumta ki la khot sngewbha ïa nga ba ngan ai ka jingshakri ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi kiba ïeit jong U Trai ha kane ka step. Hooid, la shisha nga la ïaleh ïa ka ban kyntait namar ba nga kham sngewtynnat ban shakri sha nongkyndong. Te nga la ong ba nga kham sngewtynnat ban shakri sha nongkyndong kum Ïoannis sha Ri Khlaw. Te hynrei Te hynrei ym banse namar ba i la kham lah niam ma i, te kumta nga hap ïa ka ban kohnguh, ban kohnguh. Te to khublei shibun ruh ïa ka jingkhot sngewbha bad khamtam ïa ka jingduwai ka jong phi. Bad nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step na ka ïing, na ka ktien ka jong u. Bad ngin mih na ka ïing ka jong u ki briew kiba la pynkdang na ka khlaiñ jong ka ïing ka jong U Trai. Te ngin ïaleit bad nga ha kane ka por sha ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun, hooid, na ka bynta ki shakri jong U Trai kiba la ïalam ïa ka jingïaroh ka jong me, i Deacon Justar Mawlong, bad ka team ka jong phi, ïoh ïa ka jingïaroh ka jong me kaba wanrah shai ïa ka jingkmen, ka jinglaitluid bad ka jingjahthait. Te to U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad nang pyndonkam ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u. Kumjuh ïa jong Elder Nathan, i Deacon Victor, bad baroh ki para shakri ha U Trai, ka jingkhublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Te mynta ngin ïaleit noh bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phin ïa shah, nga dei u nongkren, u briew barit tangba u nongkren bajrong. Te hynrei U Blei un ai ka jingaiei ba nga lah ïa ka ban pyndep ïa ka khubor kaba U Blei buh ha ka dohnud ka jong nga. Ngin ïaleit mynta sha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 9. To ngin pule tang ka dkhot kaba 22. 22, 23, 24. Kumno te lada U Blei ba u da mon ban pyni ïa la ka jingbitar bad ban pyntip noh ïa ka bor bah jong u, u la ïashah da shibun ki jingshah slem ïa ki khiew ka jingbitar ba la pynbit sha ka jingpynjot. 23. Bad ba un ïoh pyntip noh ïa kata ka jingkynrei spah ka burom jong u ha ki khiew ka jingisynei, ïa kiba u la lah pynkhreh lypa sha ka burom. Ïa ngi keiñ, ïa kiba u la khot ruh, ym na ki Jiw hi, hynrei na ki Jentil ruh. U Blei un kyrkhu ïa ngi na kaba ngi la pule na ka ktien kaba khuid ka jong u. Kumta u Paul U khot ïa ngi ba ngi ngin leit sha ka ïing jong u nongthaw khiew. Bad ba da ki khmat kiba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ngin peit ïa kaei kaba jia ha kata ka ïing jong u nongthaw khiew. Ngin peit ïa kata ka shyllyntem kaba don hangta. Bad ngin peit ïa ki dewbyrtha bad ïa une u nongthaw khiew kumno u leh. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka pyni ïa kita ki khiew kiba une u nongthaw ha kane ka ïing u thaw. U Paul u ïathuh ïa ngi na ka shithi sha ki nong Rom bad kumjuh ruh na ka shithi sha ki nong Korinth ïa kita ki jait khiew kiba pher pher kiba u nongthaw khiew u thaw. Don ki khiew kiba khlem burom bad don ruh ki khiew kiba don burom. Don ruh ki khiew kiba U Blei, kiba une u nongthaw khiew u la pynkhreh na ka bynta ka jingdonkam jong kita kiba pyndonkam. Don u khiew jong ka jingisynei bad don u khiew jong ka jingbitar. Nga ngeit ba ha ki ïing ki sem ki jong ngi ki don, ngi shait buh ki kynja pela, kito ki tea set lane ki pliang lane kito ki klad bad kumta ter ter. Kiba ngi buh kyrpang ba dei tang haba wan ki riew don burom ngi sei ïa ki. Namar ki long kyrpang bad kumta ngi sei da kaba kyrpang. Don pat ki khiew, ki pliang, ki siang bad kumta ter ter, ki klad bad kumta ter ter, kiba ngi ju sei man ka sngi na ka bynta ki jingdonkam man ka sngi. Bad lada ki pait ruh ngi ong kam da lei lei than. Hynrei lada ki duh ki pait kine kiba ngi kheiñkor namar ki long special, kumta ka ktah ïa ngi. Bad kumta don ki khiew, don kine ki khiew, ki pela bad kumta ter ter, kiba don ha ka ïing jong ki riew madan. Hynrei don ruh ki khiew kiba lah ïa kaban pyndonkam ki rung haduh ka ïing syiem. Nga ainguh ïa U Blei ba na kata kajuh ka dewbyrtha kaba u Paul u ïathuh, ki mih kine ki kynja khiew kiba pher bapher. Bad ngi ainguh ïa U Blei naduh ba sdang la pule ka ktien jong U Blei da shakri jong U Trai, ba mynno mynno ki bym ju long paidlang, hynrei mynta ki long ki paidlang jong U Trai. Mynno mynno ki bym ju shym la isynei, hynrei mynta la isynei ïa ki. Na kajuh ka dewbyrtha ki mih kine ki kynja khiew bapher pher. Bad ma nga ma phi ngi dei kita ki khiew kiba don burom. Ngi dei kita ki khiew kiba kordor, kiba bit ïa kaban rung sha ka ïing jong u syiem. Ban don ha ka ïing ka jong u syiem, u syiem u lah ban pyndonkam ha ka ïing ka jong u. Te hangne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kane ka bynta ka shithi sha ki nong Rom kaba ngi la dep ïa kaban pule. Shaphang uta u khiew jong ka jingbitar bad shaphang u khiew jong ka jingisynei. U khiew jong ka jingbitar bad u khiew jong ka jingisynei. Bad haba ngi phai ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, kawei kaba ngi ïohi hangtei kham shatei shaneng, ka long u kren, u Paul u kren shaphang jong Pharaoh. U Pharaoh u ong, ong u Paul hangne, kat haduh ba U Blei u ong ïa une nga la pynïeng khnang ha kaba nga lah ïa kaban pyni ïa la ka jong ka bor ka jong nga. U dei u khiew jong ka jingbitar. Ba haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Exodus ngi shem kumno ba kawei ka jingjia hadien kawei pat, kawei ka khlam hadien kawei pat, ka wan ban jia ha Egypt namar ka dohnud, namar une u khiew uba dei u Pharaoh. Ka khlam kawei hadien kawei pat ka wan ban jia ha Egypt, wat ka rung haduh ka ïing ka jong u, dei namar une u khiew jong ka jingbitar. U Blei, u Paul u ïathuh hangne, u ong U Blei u da ïa shah slem bad une u khiew jong ka jingbitar ba dei u Pharaoh. U la ïa shah slem bad u. Nyngkong kaei kaba jia, u Pharaoh u pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Haba u Moses u leit ïa ka ban kren, u ong pyllait noh ïa ki briew ba kin ïoh ban mih noh napoh Egypt, kin leit ïa ka ban shakri ïa nga, kin ïoh ban ai jingkñia. Lyngba jong kita ki dak kiba u Moses u pyni, u Pharaoh u leh kumno, u pyneh ïa la ka jong ka dohnud. U pyneh, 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 bad hadien kata sa U Blei u pyneh ïa ka dohnud ka jong u. U pyneh ïa ka dohnud jong u, kat haduh ba ka dohnud jong u ka ïap, bad kam don shuh kata kaba u lah ïa ka ban ïa pynïapher kaei kata kaba shisha bad kaba ym shisha. Bad kumta, U Blei u la pynïeng khnang ïa une ba un ïoh ban pyni ïa la ka jong ka bor ka jong u. U dei u khiew jong ka jingbitar. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei. Naduh ka kitab Genesis, naduh u Adam bad ka Im hi, ngi i kumno haba ki la leh pop, U Blei u la dei ban pynïap ïa ki. Hynrei u isynei, u ïohi ka jinglyngkhuid ka jong ki, u pynïap ïa u mrad, u i ba kine ki sla dieng dumbur ba ki tap ïa ka jinglehrain ka jong ki, kim lah ban ïada ïa ki. Bad kumta u la pynïap ïa u mrad ban thaw ïa ka sopti na ka bynta jong ki. Bad ter kumto, haduh u Noah ngi ïohi kumno ba U Blei u la isynei ïa u. Bad kumta, hap ki briew kiba bun bah ngi i ki la ïap jyllop ha ka um, hynrei u Noah, U Blei, namar ka dohnud kaba sheptieng ïa U Blei, U Blei u la isynei ïa u. Bad kumta ter lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, haduh ka kitab Jingpynpaw phin shem ïa ki briew kiba dei shisha ki khiew jong ka jingisynei. Bad kumta, ha kane ka step, ka khubor, ka kyrteng jong ka khubor kaba nga ngan ai kane ka por ka dei shaphang ki khiew jong ka jingisynei. Ki khiew jong ka jingisynei. Bad kumta nga haba nga phai sha la ka jong ka jingim, nga i ar tylli kiei kiei ha kaba dei bad kane ka doh, kum ïa sngew ka jingphla jingkong mynta. Naduh ba kha ïa nga, la ong ba i mei i kha shitom shisha haduh katta katta. Bad i jynjar shisha ïa ka ban kha ïa nga. I la lait na ka tsim jong ka jingïap. Bad kumta i la lah ïa ka ban kha ïa nga. Bad ter ha ki sngi, ki jinglong khynnah shibun ki accident nga la ïakynduh. Nga lehkai football, nga la dei ban duh ïa ka sur. Nga shah kynjat na ryndang, ngam lah shuh ban kren shi taïew. Khmih da ka snam, ban ong katto nga la duh ka sur ban kren. Ngi ïa lehkai, ngi ïa khynñiat ïa u siej, ha uto u dieng kwai. Namar u dei uba jrong khynñiat khynñiat kumto. Bad uta uwei paralok, te ma uta u siej namar u khia u wan kylla bad u dung na khmat jong nga bad lait na ka khmat, hynrei dei tang na kane ka dong khmat. Shibun ki jingjia kiba nga la dei ban ngam jyllop ka um. Don uwei u rangbah ba wan ïa ka ban pyllait. Ki jingpang kiba har rukom kiba ngam don jingkyrmen shuh ïa ka ban nang im. Shibun bah ki jingjia kiba jia ha ka jingim ka jong nga, hynrei nga shem ba U Trai u isynei ïa nga. U pyllait na kita baroh. Bad kumta nga lah ïa ka ban ïeng ha kane ka por. Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingim. Kiba bun bah ki briew ki ong ïa la ka jong ki kmie ki kpa, ki khynnah samla. Ki ong balei pha kha ïa nga. Hynrei nga nga ong nga ainguh ïa i mei ba i kha ïa nga. Namar lada im kha sha kane ka pyrthei ngan ym ïoh mad ïa kane, ïa U Trai ka jingim ka jong nga. Dei na ka bynta kane ka daw ba U Trai u la pynmih ïa nga sha kane ka pyrthei ba nga ngan ïoh ïa u bad ba ngan leit ruh bad u. Ha ka jingim, ha kaba ïadei bad ka mynsiem, la kha ïa nga ha ka ïing Khristan. Bad kumta nga la shakri kumta ïa U Trai, ngam da sngewthuh namar nga shu leit jingïaseng kumto. Te ha u snem 98 nga ïoh mad ïa ka jingpynim. Bad kumta nga la shakri shitrhem ïa U Trai, da pdiang U Mynsiem Bakhuid ha kato ka jingkhie revival. Te hynrei ynda nga wan pule sha Shillong, nga sah marwei, nga jngai na ki bangeit. Te kumta ka jingim jong nga ka syntuid noh na U Trai. Te kumta ki ïaid ki snem kiba ha kawei ka sngi ba nga dang sah wai marwei, U Blei u phah ïa uwei u shakri jong U Blei bym dei u Khasi. U wan tip ïing tuk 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 bad hadien kata da plie. Nga ong, kylli balei? Pynban u ai da kato ka pamphlet. Bad u kylli ïa nga, u ong, phi la ïoh jingpynim? Nga ong, hooid. U ong, phi thikna ba lada phin khlad noh, phin ïap noh mynta phin leit sha bneng? Ngam nang shuh ïa ka ban jubab. Namar nga sngewthuh kata ka mynsiem jong nga, ka jingim jong nga ka la jngai na U Trai. Te nga ainguh ïa U Blei ba hadien kata ruh ngam lah ïa ka ban khie. Te dei tad hynda ha u snem 97 pat ka la wan ka jingpynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga. Bad ngam tip lada khlad ha kato ka por jong ka jingphai dien, jong ka jingsngewthuh na U Trai kaei kaban jia. Hynrei baroh ïa ka jingisynei ka jong U Trai, nga long kumne. Bad nga lah ruh ïa ka ban shakri ïa ka kyrteng khuid ka jong u. Amen. Te nga ngeit ngi don la ka jong ka jong ka story, ngi don la ka jong ka jong ka jingïashem, ka jingïakynduh ka jong ngi, kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi phai ngi kyrtiang dien ngi ong, pleng dei ka jingisynei ka jong U Trai. Haduh katne nga long dei ka jingisynei ka jong U Trai. Don ki por kaba ngi pyneh dohnud kum Pharaoh. Hynrei U Trai da ka jingïeit kaba khraw, da ka jingisynei ka jong u, u pynjem ïa ka dohnud ka jong ngi. Don ki bun ki briew kiba shun ïa U Trai. Bad hynrei dei ka jingisynei ka jong U Trai kaba pynlong ïa ngi. Kumne u pynjem ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngi lah ban ïoh mad biang sa shisien ïa ka jingktah, ka jingpynthymmai bad ka jingim ka jong u. Bad kumta nga sngew kum ban kynnoh lang bad u nongrwai Salm uba ong, u ong, Salm 118, dkhot kaba 17. Ngan ym ïap, hynrei ngan ïathuh, hynrei ngan im, bad ngan ïathuh ïa ki kam ki jong U Trai. Ngan ym ïap, phin ym ïap ba phin ïoh ïa ka ban ïathuh ïa ki kam ka jong U Trai. Katno u la leh bha ïa ka jingim ka jong phi. 92, dkhot kaba 2 ka ong, ka long kaba bha, hooid, ka long kaba dei, nga ong, ban pynbna ïa ka jingisynei jong u mynstep bad ïa ka jingïaineh ka jong u man la ka miet. Salm 22, dkhot 22 ka ong, ngan ïathuh ïa ka kyrteng ka jong me ha ki para jong nga, bad ha ka jingïaseng lang, hapdeng ka jingïaseng lang ngan ïaroh ïa me. Bad kumba shakri U Trai ha kaba sdang jong ka jingïaroh ka jong me u ong, 136, dkhot ba nyngkong, to ainguh ïa U Trai, u long uba bha, bad ka jingisynei ka jong u ki neh bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Te mynta ngin ïaleit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Hooid, lada ngi peit na ka Baibl ngin shem, ngin lap shibun bah kita ki khiew jong ka jingisynei. Hynrei mynta ngin ïa peit bad nga katto katne, katba mo, katba ka jingaiei ka jong U Trai. Hooid, katto katne kine kiba dei ki khiew jong ka jingisynei kiba U Blei u la isynei ïa ka jingim jong ki, bad to ngin ïoh ruh ka jinghikai. Ïa ngin ïoh ruh ka jinghikai na ki. To ngin ïa peit bad nga ha kane ka por na kaba nyngkong. Gospel jong Markos, ka lynnong ba 5. Gospel jong Markos, lynnong ba 5. Markos lynnong ba 5. To ngan pule dkhot ba nyngkong ter. U Jisu u pynkhiah ïa uba shong ksuid. Ki la poi ruh ha shiteng ka duriaw, sha ka ri nong Gadara. Haba u la mih noh te na ka lieng, kumne kumne ruh u la wan tan ïa u na ki maw jingtep u briew ba shong mynsiem bymkhuid, ba ju don ha ka jaka shong sah hapdeng kita ki maw jingtep. Te ym don mano mano ruh ba lah ban khum ïa u, em, wat da ki kynjri. Naba la ju khum jyndei ïa u da ki nar kjat bad da ki kynjri, hynrei ïa ki kynjri u la ju bthat, bad ki nar kjat u la ju bthat lyngkhot lyngkhai. Bad ym ju don mano mano ruh ba lah ban pynjuh ïa u. Kaba san, te khlem da pud mynmiet bad mynsngi u ju don ha kita ki maw jingtep. Ha ki lum ruh u da lynñiar, u da ot ïa lade da ki maw. Te haba u la ïohi te ïa u Jisu na jngai, u la phet bad u la mane dem ïa u. Bad u la lynñiar da ka ktien ba jam. Bad u la ong, me donkam aïu bad nga, ko Jisu, u Khun U Blei uba ha khlieh tam eh? Nga pynsmai ïa me da U Blei ba men ym pynshitom ïa nga. Naba u la la ong, u Jisu u la la ong ïa u, u la la ong, me mynsiem bymkhuid, to mih noh na une u briew. Te u Jisu u la kylli ïa u, kaei ka kyrteng jong me? U te u la ïathuh, u da ong, ka kyrteng jong nga long u Paidbah, naba ngi long shibun. U la kyrpad ruh ïa u shikatdei ba un ym phah noh ïa ki na kata ka ri. Te la don hangta ha syndah u lum shi kynhun bah ki sniang bad kiba bam phlang. Kita ki ksuid baroh te ki la ïakyrpad ïa u. Ki da ong, to phah ïa ngi ha kito ki sniang ba ngin rung hapoh jong ki. Bad u Jisu u la shah ïa ki. Haba ki la mih noh na kita ki mynsiem bymkhuid, ki la leit hapoh kita ki sniang. Baroh shi kynhun kita ki la phet ïap arsut ïa kata ka riat sha ka duriaw, bad ki la don ruh kumba 2000, bad ki la ïap jyllop ha kata ka duriaw. Te hangne ngi ïohi ïa kane kawei ka jingjia shaphang jong une u briew, u briew ba la duh jingkyrmen, u briew ba ym lah shuh ban teh lakam ïa u. Ki kynjri nar kim lah ïa ka ban control, ban synshar ïa u. Ki kynjri kim lah ban teh ïa ki kti ki kjat ka jong u. Bad kane ka bor ka jong kine ki ksuid ka trei ha u, bad ka pynlamwir ïa ka jingim ka jong u, ba haduh ba u la long kata ka jingma bad ka jingtriem ïa ka imlang ka sahlang. Te une u briew ngi ïohi ïa kata ka jinglong ka jong u, ha kaba ngi la pule, ha kaba u la ot lyngkhot lyngkhai, u la ot tukri tukra ïa la ka jong ka met, u la pynmih snam, bad ka jaka sah ka jong u ka long ha ki maw jingtep. Bad ngi ïohi ba u Jisu u la wan sha kane ka por, u wan sha kane ka jaka, hadien jong kata ka jingïakhun hapdeng jong kata ka eriong. U Jisu u poi sha kane ka jaka, poi sha kane ka jaka, bad ynda la mar syn poi harud jong kata ka duriaw, une u briew u la wan tan ïa u. La ong ba kane ka jaka ka dei ka jaka kaba don kita ki mawshun. Bad ha ki mawshun, lada phi leit ïa ka ban peit phin ïohi ba don shibun bah ki krem. Don bun ki krem, namar ki pait kine ki maw, namar ka jingkhluit, ka jinglong ka jong ki, tang kiba pule ki tip bha. Te kumta ki pait, bad na kane ka jingpait jong ki, ki mih shibun ki krem. Bad ha kine ki krem, la ong ba la thep ïa ka, la pynlong ïa ki kum kata ka lum jingtep, la thep ïa ki met ïap jong ki briew ha kita ki krem. Bad ka dei ka jaka kaba ngiew, ka dei ka jaka kaba sngewtriem, ka dei ka jaka kaba ma, bad kaba kynjah haduh katta katta, kaba ki mrad khlaw kin lah ban don hangta. Bad ha kawei na kine ki krem ngi ïohi u shong u sah une uwei u briew uba ym don mano mano ba nud ban leit sha kata ka jaka. Ym don mano mano ba nud ban leit sha kata ka jaka. Hynrei ngi i u Jisu u la poi sha kata ka jaka. Hadien jong kata ka eriong kaba khraw, kaba la sdang ïa ban wad ïa ka ban pynngam jyllop ïa u Jisu bad ki synran jong u ïa kata ka lieng kaba king ki shong. Kiba ïeit ki jong u Trai, ki don ki eriong ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka don ka silver lining. Ka don kaei kaei kaba khraw kaba ap na ka bynta jong phi. Wat nym sangeh noh ha kata ka jaka kaba phi ïakynduh ïa ka eriong. Da kaba tip ba ka don kaei kaei kaba u Trai u la pynkhreh sha lyndet jong kata ka eriong. U Blei u la pynkhreh ïa ka mission na ka bynta jong phi. Bad kumta, lada ngi sangeh noh ha kata ka eriong, ngi la duh noh ïa kata ka jingphah kaba khraw sha kata ka jaka jong ka jingdonkam. Te kumta u Jisu u la poi sha kane ka jaka. Bad kumta, kumba ngi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, une u briew u la wan ïa ka ban tan ïa u. U la wan ïa ka ban tan ïa u. Bad kumta, ban pyndykot ïa ka jingïathuh, namar nga don sa kiwei pat ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la dumok ïa kita ki ksuid. Hynrei kine ki ksuid kim treh ïa ka ban mih. Jisu u ong, kaei kyrteng jong me? U ong, ngi dei ki paidbah. Bad kumta, la phin pule hangne phin ïohi ïa ka jinglong ka jong une u briew. Ba shisien nyngkong u ong nga, hadien kata u ong ngi. Nga, ngi. Bad kumta, ïohi ïa kata ka jinglong kaba kylla kaba kyllup ha une u briew, haba um lah shuh ïa ka ban sngewthuh la u dei u single person ne, u dei u tang uwei ne, la u dei shibun ne. Kane ka dei ka bor ka jingtrei jong ki ksuid ha ka jingim ka jong u. Bad kumta um long normal shuh ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad ïa ka jingim ka jong u la control na da kine kiei kiei kiba don hapoh jong u. Bad ba un jngai noh na ka imlang ka sahlang. Ka jingim ka jong nga bad jong phi kam dei ban don ha ka jaka kaba marwei. Don bun ki briew kiba ong ngin shakri marwei, ngim donkam pastor. Ngin duwai hi marwei, ngin leh hi sha ïing ruh ka biang te. Hynrei em, kata kam dei ka jaka kaba ngi ngin don. Ka jaka kaba ngi ngi dei ban don ka dei ka imlang ka sahlang. Ka jaka kaba ngi dei ban don ka dei ban don ha ka balang, ha ka jaka ba ïaseng lang ki riewkhuid. Lymda kumta u Jisu u ong, lei, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Lada ym long kumta, balei u Jisu u ong phi, phi long ka jingshai jong ka pyrthei? Kumno ngin pynshai sha khlaw sha btap, sha bym donkam ïa ka jingshai? Ngi, ka jaka kaba U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ka dei ha ka imlang sahlang, kaba ngi ngin sakhi ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te kumta ïa une u briew la khyndiat noh sha ka jaka kaba marwei, ba um treh shuh, kaba um long shuh ïa ka ban sah ha ka imlang sahlang. Ban pyndykot ha kane ka por ngin poi sha ka thong. Ïa kine ki ksuid namar kata ki kyrpad ïa u Jisu ba un shah ba ki kin leit rung ha kita ki sniang kiba don ki jan kiba dang bam phlang. Jisu la shah. Kynmaw ba ym dei u Jisu ba pynïap ïa ki sniang. Jisu shu ai ka permission. Ong phi lah ban leit. Bad dei kine ki ksuid kiba pynïap ïa kine ki sniang, kine ki sniang 2000 tylli, kumba 2000 tylli. Bad nga la kylli na ki paralok, nga ong, hato ki sniang ki nang ne em ban jngi? Ha jaka ba ïap briew to, sha ïa discuss kiei kiei. Bad nga kylli na uta u paralok, hato ki sniang ki nang ne em ban jngi? Uta u paralok u ong hooid, ki nang ban jngi. Nga la pyrkhat balei bad kine ki sniang ki ïap jyllop. Baroh 2000, ym don uwei ruh ba leit im. Baroh 2000 tylli ki ïap jyllop ha kata ka duriaw. Te ngi sngewthuh ba kam dei shuh da ka bor jong ki sniang ba ki lah ban leit im. Namar ka dei ka bor jong ki ksuid kaba pynïap. U Jisu u wan ïa ka ban pynim. Hynrei ka kham jong ka jingpynïap, ka kham jong ban tuh, ban tim, ban pynduh pyndam, ka kham ban pynjot, ka dei na shawei pat, kam dei na U Trai jong ngi. U Trai jong ngi u dei U Trai jong ka jingim, U Trai jong ngi u dei U Trai jong ka jingpyllait, U Trai jong ngi u dei U Trai jong ka jingpynkhiah, U Trai jong ngi u dei U Trai jong ka jingkyrkhu. Une u dei U Blei ba ngi shakri, ba long la kloi ka ban theh ïa kata ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong ngi, kumba u la isynei ïa une u briew. Bad kumta ruh u kloi ïa ka ban isynei ïa ngi. Bad hangne ngi pule na ha kane kawei pat ka dkhot kaba, ha dkhot kaba 18. Haba u dang leit te ha kata ka lieng, uta uba shong ksuid u la duwai ïa u ba un ïoh long lem bad u. U la kwah ïa ka ban bud noh ïa U Jisu, ban synran ïa U Jisu kat shaba U Jisu u leit. Kaba 19, hynrei U Jisu um shah ïa u, hynrei u ong ha u, to khie leit sha la ïing, sha la ki jong ruh. To ïathuh ïa ki ha kaba katno ba U Trai u la leh ïa me, bad kumno ba U Trai u la isynei ïa me. Ka dei ka jingisynei ka jong U Trai kaba u la isynei ïa une u briew. U ïohi ïa une u briew ïa kata ka jingkut lad ka jong u, ïa kata ka jingim ka jong u. Ba lada U Jisu u ïeh noh ïa u kumto, mano shuh ïa ka ban isynei ïa u, mano ban pyllait ïa u, mano ïa ka ban ïarap ïa u. Bad kumta dei namar ka jingisynei ka jong U Jisu ba u la leit bad u la ïakynduh ïa une u briew bad u la pyllait ïa u. Bad kumta une u briew u ong, mynta nga kwah noh ïa ka ban bud ïa me ko Jisu. Ngan ym leit shuh shuh shaei, hynrei me la leh bha katne, ngan bud noh ïa me. Pynban U Jisu u ong ïa u, u ong ïa u kumno, khie leit sha la ïing bad sha la ki jong ruh, bad to ïathuh ïa ki ïa kaba katno U Trai u la leh ïa me, bad kumno U Trai u la isynei ïa me. Ka dkhot kaba 20. Kumta u la leit noh, bad la sdang ïa ka ban pynbna ha Dekapolis ïa kiba katno kiei kiei ruh ba U Jisu u la leh ha u. To ngin ong lang, te baroh ki la ïakyndit. Amen. Amen. U Jisu um shah ïa u ban bud ïa u. Ong khie leit sha la ïing, khie leit sha la shnong. To ïathuh ïa kaba katno ka bor kaba la trei ha me. Bad to ïathuh ruh ha ki kaba katno kata ka jingkhraw jong ka jingisynei kaba la pyni sha me. Wat nym bud ïa nga, khie leit. Bad kumta u la leit sha Dekapolis, kaba 10 tylli ki shnong, ka jaka kaba don 10 tylli ki shnong, ka area kaba don 10 tylli ki shnong. Bad kumta u la ïathuh ïa kiei kiei baroh. Bad ki briew ba ki ïohi ïa u mynshuwa, uto u briew, bad mynta pat une u briew ba la don ka jingkylla kaba khraw ha u. Bad kumta baroh ki la ïakyndit. Kaei kane ka Dekapolis? La ong ba ka dei kata ka jaka ha kaba don kine ki Grik. Bad wat la kane ka hima Rom ka synshar ïa ki, hynrei ki don ïa kata, la ka jong kata ka jingsynshar ka jong ki. Ki long semi independent. Bad ki don ruh la ka jong ka pisa ka jong ki, ka currency ka jong ki. Bad ngi sngewthuh ïa ki Grik, kiei ki Grik? Ki Grik ki dei kita ki khraw pyrkhat, ki khraw jabieng. Ki khraw jabieng. Ki genius, ki dei kita ki khraw jabieng, ki proh jabieng, kiba ki jingthoh jingtar jong ki, kiba ta ka philosophy jong ki ka long kaba khraw haduh katta, ba la bna nam kylleng ka pyrthei haduh mynta, ki kam ka jong ki. Te hynrei une u briew pyrkhat u leit sha ki. Bad hapdeng jong kita kiba khraw ka khlieh, kiba khraw ka jabieng, ka la pynkyndit ïa ki, ki kyndit. U Jisu u donkam ba une u briew un leit sha ki. Um shym la shah ïa une u briew ba un bud na ïa u. Hynrei u ong, khie leit sha la ïing, khie leit sha la ki jong ki briew. Ïathuh ïa kata ka bor ka jong U Blei kaba ha me, bad kumjuh ruh katno la isynei ïa me. Nga ju kylli, bad lehse ka don kiba bun ki jingkylli kiba ngi kylli. Balei ma U Trai, haba u la pynim ïa ngi, um shym la shim noh ïa ngi, ngim ïap noh, mar shen ïoh jingpynim ngin ïap noh, ngin leit beit sha bneng, la thikna 100%. Balei U Blei pynsah? Balei U Blei pynsah? Ka daw, don ka daw, bad kata ka long u kwah ba ngi ngin leit ïa ka ban ïathuh. Amen. Une u briew u dei u khiew jong ka jingisynei uba U Blei, U Jisu u la isynei ïa u. Bad kumta u hap ïa ka ban leit ïa ka ban ïathuh. Ban ong, me me long kata ka living demonstration. Me me long kata ka jingpynpaw noh. Bad me dei kata ka witness, me long uta u nongsakhi. Haba ki briew kin ïohi ïa me, kin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei ba khlieh tam eh, kaba trei ha ka jingim ka jong me, ha ka jingim ka jong une u briew. Bad ba kumta ki lah ïa ka ban ïohi shisha da ki khmat ka jong ki. Nga ainguh ïa U Blei ba nga pyrkhat shaphang ïa kine ki sniang. Ki sniang ruh la dei ki dak bad ka sakhi kaba ki briew kin ngeit bad kin kohnguh bad kin sngewthuh ba ka dei shisha ba ki ksuid ki la mih shisha na u briew, bad kine ki ksuid ki la leit shisha sha kine ki sniang, bad kine ki sniang ki la ïap jyllop ha ka duriaw. Bad kane ka dei kata kaba ki briew ki lah ïa ka ban ngeit. Ba lada U Jisu u shu beh noh, ki briew kin ong, oh, u shu khie la khie ai. Ka dei ka accident. Hynrei ki briew ki ïohi shisha ba kine ki sniang, kine ki ksuid, haba ki rung sha ki sniang, ki pynlamwir ïa kine ki sniang, bad kine ki sniang ba kin ïap jyllop ha kata ka um. Ki briew ki ïohi ïa ka bor ka jong U Blei ha kata ka por, ha kata ka jaka. Bad ki leit ïa ka ban ïathuh sha shnong ïa kane. Kat haduh ma ki briew kin ong, khie noh ko Jisu, ngim donkam ïa me. Pynban ha U Jisu, ka mynsiem jong une u briew, ka jingim ka jong une u briew, ka kham kor, ka kham kordor ban ïap baroh ki sniang ha shityllup jong ka pyrthei. Ka kham kor ka mynsiem. Ka kham kor ka mynsiem jong nga. Ka kham kor ka mynsiem jong phi. Ngi long kiba kordor ha khmat U Blei. Bad kumjuh ruh ba u leit ïa ka ban phla ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei. Te mynta to ngin leit bad nga sha kawei pat. Lukas ka lynnong kaba 10. Ka Lukas lynnong ba 10. Lukas lynnong ba 10. Dkhot kaba 30. 30 ter. U Jisu u la ïathuh bad u la ong, don uwei u briew ba la leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la hap hapdeng ki nongtuh, kiba haba ki pynleng khuid ïa u, ki la shoh ïa u, bad ki la leit noh. Ki la ïehnoh ïa u kum uba la ïap, half dead. Te uwei u lyngdoh da kaba jia ryngkat u la hiar na kata ka lynti, bad haba u ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Kumjuh ruh uwei de u jait Lebi, uba u la poi sha kata ka jaka bad u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Hynrei uwei u kynja Samaria, kaba dang leit jingleit, u la poi haduh ha u, te haba u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. 34. Bad haba u la wan ha u, bad la spaiñ ïa ki jingjngem snam jong u, u da theh ïa ka umphniang bad ka waiñ, bad u la buh ïa u halor u mrad jong u hi, bad la wallam ïa u sha ka ïing basa, bad sumar ïa u, te haba la shai, haba un sa leit noh, u da sei noh ar tyngka, bad haba u la ai ha u trai ïing basa, bad u la ong ha u, to sumar ïa u, bad ïa kaei kaei ruh ba men pynlut tam, nga ynda ngan wan phai pat, bad ngan siew pat ïa me. Kane ka dei kawei pat ka jingjia kaba dei ka pharshi, ne ka dei ka jingjia kaba shisha, bad mynta pat ka dei ka pharshi kaba u ïathuh hangne. Bad kumta ngi i une u briew, U la leit hiar na Jerusalem sha Jerikho. Jerusalem ka don 2600 phut shajrong jong ka duriaw, na sla duriaw, bad ka Jerikho pat ka don 1300 phut na ka sla duriaw. Bad kumta ka dei ka jingleit hiar, ka dei ka lynti kaba hap hiar. Bad kumta une u briew ngi i, u leit na Jerusalem, u leit sha Jerikho. Jerusalem, ka jaka jong ka jingshngaiñ, ka jaka jong ka jingsuk. Ka jaka kaba don ka ïing ka jong U Blei, ka jaka kaba don ka jingshngaiñ. Une u briew u leit ïa ka ban hiar noh sha Jerikho, kaba dei ka jaka jong ka jingiwbih. Fragrance. Ka dei ka jaka jong ka jingiwbih. Nga pyrshang ïa ka ban ïit ïa kane ka Jerikho. Balei ba la khot ïa ka, balei la khot ïa ka ka Jerikho, lane kata ka jingiwbih. Nga lap ba don uwei u syntiew kulap, u dei u syntiew, bad ka kyrteng ka jong u ka long, ki ong ba a rolling thing, a rolling thing. Ita i ei ei ba tyllun, ita i ei ei ba tyllun, iba long semicircle kumto, i thiah baroh, i long u dieng u jrong tang 6 inshi. Bad baroh shi snem kumto u thiah kumto ha madan. Te ynda la mih ki shyieng bad ynda la ïaw bha ki shyieng kumto, u pynlong ha ka dur jong ka pyrthei kumto, jong ka globe. Bad kumta, ka sngi ka shit, ka shoh, bad une u thied, kumta u sei, bad kumta ha ka jingbeh ka jong lyer, u tyllun kumto. Bad la pyndap ïa ka Jerikho da kine ki kynja jingiwbih. Te, kata ka dei ka jaka, ka Jerikho, ka dei ruh kata ka shnong kaba, ha ka por kaba u Joshua u la jop ïa ka, kaei kaba jia, u da pynlong ka jingtip ïa kane ka shnong. U ong ba, mano mano ba tei pat ïa kane ka shnong, ba tei ïa ka nongrim jong ka, un duh ne u khun nyngkong. Bad ba tei ïa ki khyrdop jong ka, un ïap u khun khatduh. Bad kumta ka la jia ruh. Ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka dei ka jaka jong ka jingtip. Ka shnong kaba la tip da u Joshua. Bad une u briew na Jerusalem u hiar sha kaba kum kane ka shnong. Bad kumta kaei kaba jia, ha shiteng lynti la ïakynduh ïa kine ki nongtuh, ki nongthiem, bad kine ki nonglute. Kane ka thew ïa ka dur jong ka jinghap noh ka jong u briew. Ha kaba u mih na ka kper Eden, na kata ka jaka jong ka jingsuk. Ka thew ïa kata ka jinghap noh ka jong u briew, kaba u hap noh na kata ka jaka kaba don ka burom. Kata ka burom kaba u don nyngkong, namar kata ka jingbym kohnguh, u duh noh ïa ka, bad u hap hapdeng jong u nongtuh ba dei u Soitan. U Soitan bad ka pop ki dei ki nongtuh kiba khraw. Ki tuh noh ïa kata ka image, ki tuh noh ïa kata ka dur, ïa kata ka jinglong mynsiem, ki tuh noh ïa ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei. Bad ngi i une u briew, kine ki nongtuh kaei kaba jia, kine kaei kaba ki leh, ki la pynlyngkhuid ïa u. Ki la pynlyngkhuid, ki la law ïa ka jaiñ ka jong u, ka sopti ka jong u. Kumta ruh long u Soitan. Kumta to ngin ym mih na ka jaka jong ka jingryngkat ka jong U Blei. Ngin ym mih noh na ka hima ka jong U Blei. Ngin ym kwah ïa kata kaei kaei kaba sma u bih, kaba khring ïa ki khmut, kaba khring ïa ki khmat ka jong ngi bad ki jingmut ka jong ngi. Ka don ka jingma ha lynti. Ka don ka jingma ha lynti. To ngin ym mih na Jerusalem. Bad kumta kaba ki pynlyngkhuid ïa u, u briew u la lyngkhuid shisha. U la lyngkhuid, u la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. U la duh ïa ka burom ka jong U Blei. Bad kumta ki la shoh ïa u. Bad ki la tuh lut ïa kaei baroh kaba u don. Bad ki la ïehnoh ïa u half dead, kum uba la ïap. U shu im tang ka doh. Une u briew ba kane mynsiem nga mut ban ong, Haba u mih noh na Jerusalem, mut ban leit sha Jerikho, u long kum u briew ba la ïap shiliang. Une u briew u la long shiliang la ïap, um lah shuh ban leh ei ruh em. Ngi haba ngi mih noh na ka jingryngkat ka jong U Blei, ngi long kumta. Ka doh te ka im, hynrei mynsiem ka la ïap. Ka don ka jingïap shiliang. Te kumta une u briew, ngi i ba u lyngdoh u la ïaid, um treh ban ïarap. U Lebi u la ïaid, um treh ïa ka ban ïarap. Wat u lyngdoh uba ïeng uba dei ïa ka ban sngewsynei. Kaei, uei u lyngdoh? Uta uba ïeng hapdeng jong U Blei bad u briew. U dei u apostol jong U Blei ban kren sha ki briew. Bad u dei u nongïasaid jong u briew sha U Blei. Hynrei wat une ruh um sngewsynei. U la ïaid nangta. U ong ba lehse ka don ka jingma, ka lynti ka dei kaba khim, kaba kyllaiñ, kaba long, kaba kynjah. Te um treh namar ba u tieng ïa lade ba ïoh u ruh un shah tuh shah lute. U tieng ba ïoh ïa lade ruh un shah shoh. Bad lada da dei ba une u briew u ïap, ka mut lada nga ktah ïa u, ka met ïap jong u ngan kylla bymkhuid. Ka dei tang ka jingduhnong suda ïa u. Bad kumta kaei kaba u leh, u la ïaid beit. U Lebi ruh kumta. Kat haduh ban wan une uwei u briew uba dei u nong Samaria. Une u nong Samaria. Kumta u la leit sha u, la bandage sha u, sop spaiñ ïa u, u la theh ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ. Bad hadien kata u la kyntiew ïa u halor jong uta u mrad jong u ban ïalam sha ïing basa. Bad la sa miet, baroh shi miet, u da ïashah sha u, don ka por. U da ïashah, u sah bad u shi miet, bad hadien kata da shai shuwa ban mih u ai ar pisa, 2 tyngka, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata u la leit. Bad nga kylli ïa ka jingkylli. Hato une u nong Samaria, hato une u nong Samaria u dei uta uba shakri ïa U Blei? U dei uba shakri ïa U Blei? Ka jubab nga ai hi da lade u, ngam tip. Hato une u nong Samaria u la ïoh mad teng ïa ka jing, la don ba la isynei teng ïa ka jingim jong u? Ong, ka lah ban long. Ba lada phai pat ïa ka jingleh ka jong u, ki long biblical. Ki long katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingsop, ka jingspaiñ, ka dohnud kaba sngewsynei, ka don. U da pynlut por, u da pynlut ïa ka pisa. U da pynlut ïa la ka jong u umphniang, u da pynlut ïa la ka jong ka waiñ. Bad u da don ka por ïa kaban um salia ïa kaban buh ïa uta u briew ba la mih ka snam halor jong u mrad jong u. Ba u mrad jong u ruh un bit snam lang. Bad ban ïalam ïa u sha kata ka ïing basa. Ngi i hangne ba une u briew ba la ïoh ïa ka jingisynei la ïalam ïa u sha ka ïing basa. La kit ïa u da u mrad sha ka ïing basa. Bad ba hangta u ïoh ïa ka jingsumar. Ki jingleh jong u ki long biblical. Ka ktien, une u mrad u ïeng ha ka dur jong ka ktien ka jong U Blei. Ka gospel of free grace, ka gospel kaba ai kata ka jingaiei. Bad kane ka gospel ka ïalam ïa ngi sha kata ka ïing basa, sha ka ïing ka jong U Blei, sha ka hima ka jong U Blei. Ban ïoh ka jingsumar hangta. Bad ba u ai ïa ka pisa ruh ha une u nongsumar ba dei pastor. U Blei u ai ka jingaiei ha ki pastor, ha ki nongïalam, ki nongsharai. Kumno ngin sumar ïa kita kiba u rong shapoh jong ka balang. Ba ngi ngin sumar, ngin sop, ngin spaiñ. Ba haba ki mih nangta kin kat ba nang ïaid ki por kin dei ki briew kiba koit kiba khiah. Kiba lait na kano kano ka jingmong. Te kumta ka jingleh ka jong une u briew ngi i hangne, theh ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ. Hangtei ruh ngi i artylli bad hangne ruh ngi i artylli. Kiei kiei. Te to ngin ïa leit shuh bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Ngi i hangne ïa ka dohnud jong ki briew, ïa ka dohnud jong ki briew. U lyngdoh um treh ïa kaban ïarap. Une u Lebi ruh um treh ïa kaban ïarap. Hynrei dei tang u nong Samaria. Ka dei ka khubor, ka jingkren ïa nga, ïa phi, ko kiba ïeit ka jong U Trai. Hangno ka dohnud kaba sngewsynei? Hangno ka dohnud kaba sngewsynei? Ngi la ïoh mad ïa ka jingisynei na U Trai. Bad hangno kata ka dohnud kaba sngewsynei? Ba bun majority mynta la long ngi i na pdeng ki lai ngut, ar ngut ki don ki dohnud kaba sngewsynei. Bad kumta ruh ka long ha kine ki sngi, ha kaba ka pyrthei baroh kawei ka tyllun tang na ka bynta jong ki hi. Tang na ka bynta ka bit ka biang ka comfort ka jong ki. Kata ka dohnud ba sngewsynei kiwei ka la jah noh. Ka la nang jah noh. Kane ka dei ka jingkhot na ka bynta jong nga bad jong phi. U Blei u don ka dohnud kaba sngewsynei. To ngi ruh ngin long kita ki briew kiba sngewsynei. Jisu u ong suk, u ong ka don ka jingsuk ïa kita ki briew kiba sngewsynei. Suk kiba sngewsynei, naba yn isynei pat ïa ki. U Jisu u kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta lada ngi phai na ka ktien jong U Blei ki don kiba kum kine ki briew kiba ym ju sngewsynei. Na ka ktien ka jong U Blei ki don shibun bah ki briew. Lada ngi phai wat haduh u Lot ruh kaei kaba jia. Ki briew ki la wan ïa ka ban tur ban ïa kine ban phah mih ïa kine ki angel ba ki kin ïoh ïa ka ban shong lok ïa ki. U Lot leh kumno, u ong em nga don ar ngut ki khun. Ki khun kynthei ki bym pat tip ïa u briew kiba dang samla shim ïa ki leh ïa ki katba ki mon. Wow, ha ka jaka ka ban ïarap, ha ka jaka ban khang beit ïa ka ïing, ha ka jaka ban ïaleh, u ong ban shim ïa kine ki khun. Wat u kpa um don ka jingsngewsynei ïa ki khun. Ngi im ha kaba kum kine ki sngi, kiba ki briew kim salia shuh ban shim noh wat ïa itai khyllung ba na ka kpoh ka jong ki. Ngim don ka jingsngewsynei. U Blei u khot ïa ngi sha kata ka jaka kaba dei ka mynsiem bad ka dohnud kaba sngewsynei. Ngi phai sha uwei pat u briew, don uwei u briew kynja Lebi. Ong ka ktien jong U Blei ban pynkot. Kane ka tnga kliar ka jong u, ka la ïaid lait na u. Bad kumta, ka la leit noh shalor jong u kpa, une u briew ruh, u sngewsarnoh na ka bynta jong ka, u leit ban ïalam, sha ka ïing jong u kpa, jong ka, kthaw, bad u la ïalam. Bad kaei kaba jia ynda la poi hapoh Gibea. Kita ki briew jong kata ka shnong ki la wan ïa ka ban tied ban ong, namar ka long kum ka Sodom hi kumjuh hi. Ki kwah ïa une u briew, bad ban shongkha jubor ïa u. Hynrei une u briew la em noh u Lebi. U ong shim ïa kane ka tnga jong nga. Shim ïa kane ka tnga jong nga. Leh katba phi mon ïa ka. Kumta ki briew, kine ki briew ki la shim ïa ka. Bad baroh shi miet, pli ka la shah leh beiñ sha ijot. Bad ynda ka wan pyrkup ha kane ka khmat jingkhang kam don bor shuh. Bad ynda haba u la kyrsiew ka u shem ba kam don mynsiem shuh. U la kumno, u la kyntiew ïa ka halor jong mrad, da poi shnong. Ot tukri, tukra ïa ka, 12 lyngkhot, ïa ka met ïap jong ka, wat la phah sha ki khun Israel. Wow, kaba kum kane, ïa ka lok ruh ym don jingsngewsynei. Ïa khun ruh ym don jingsngewsynei. Aïu ngin ïakren ïa kata ka pyrthei kaba shabar. Wat la ha ka jingim kaba hapoh ïing, ym don ka jingsngewsynei. U Blei u khot ïa ngi, ba ngin don ïa ka dohnud kaba jem. Ka dohnud jong ka jingsngewsynei, namar ïa nga bad ïa phi. La isynei da U Trai. La isynei da U Trai. To ngin wan sha kata ka jaka kaba dei biang ka jingkhot ka jong U Trai. Ba ngin don ïa ka dohnud kaba sngewsynei. Ko ki khiew jong ka jingisynei. Theh ïa kato ka jingisynei jong phi. Une u khiew um long te tang ba un shu pdiang tang ïa kata ka jingisynei ha u. Ym shym la thaw ïa u khiew ba u un shu pdiang bad ban sahkut kumto. Hynrei u la dei ban theh noh ïa kata kaei kaba don ha u, bad ba un ïoh pdiang pat ïa kaba thymmai ha u. Kane ka dei ka kam ka jong u khiew. Ka kam ka jong u khiew. La isynei, U Trai ba theh ïa ka jingisynei ha nga bad phi. Kumta ngi ruh to ngin ai, ngin theh ïa ka dei ka jingisynei sha kiwei pat. Sha kiwei pat. U Jisu u ong ba ngi ngin ïeit ïa ki paramarjan. Lada ngim don ka jingsngewsynei ngin ym lah ban ïeit. Lada ngim don ka jingsngewsynei ngin ym lah ban ïarap ïano ïano. Lada ngim sngew don ka jingsngewsynei ngin ym lah ban map. Ka point kaba nyngkong eh bad kaba khmat eh ka dei ka dohnud kaba sngewsynei. Haba ngi sngewsynei ngin leit ïa kata ka extra mile. Ïa kaei kaei kaba ngim dei ban leh ruh ngin leh namar ka dohnud kaba sngewsynei. U Blei un pynkylla ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin long kita ki briew kiba sngewsynei. Ha ka jingim ka jong ngi, lehse ki lok ki jor hapdeng ka jingeh kim lah ïa kaba sngewsynei, hynrei to ngin tip, ngin sngewthikna tang ïa kawei. Don u lok ba kham jan tam eh ban ïa para. Une un ym ïehnoh ïa phi. Un ym ïehnoh ïa phi. Hapdeng ki jingeh, hapdeng kita ki jingïakhun, hapdeng kita ki jingïaleh, hapdeng ki jingkyrduh, hapdeng ki jingpang ki jingshitom, une un ym ïehnoh ïa phi. To peit ba ha lyndet jong kane ka don ka kam kaba khraw kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong phi. U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Ki don, ngin leit sa tang kawei. Let's say, to ngin ïa peit bad nga na ka kitab jong Jonah. Une u dei uwei pat u briew. U dei uwei pat u briew. U dei u khiew jong ka jingisynei ba U Blei u la leh isynei ïa u. U ong, U Blei u ong to, ko Jonah, to khie leit, to khie leit sha mihngi. To khie leit sha Nineveh. U Jonah u leh kumno? Ha jaka ban leit sha Nineveh, u leit shapoh Tarshish man, u leit sha sepngi. U Blei u ong to khie leit ïa kaban ai ïa ka khubor. Namar kane ka dei ka pop ka jong ki ka ngam lah shuh ïa kaban shah. Ngam lah shuh ïa kaban shah. Ngam lah shuh ïa kaban shah. Nga la dei ïa kaban leh ei ei ban pynjot noh ïa ki, ban pynlong ïa ki kum ki khiew jong ka jingbitar. Kum ki khiew jong ka jingbitar. Bad kumta u Jonah kaei kaba leh? Kaei kaba u la leh, u long, u la phet man shapoh Tarshish. Bad kaei kaba u ïakynduh ha lynti? I, na Joppa u la shim da ka lieng, bad la siew pisa. Ngam tip u ïoh pisa na ei. U Trai u tym kit khlieh ha kato ka pisa kaba u siew, kaba u sei na pla, namar ym dei ka jingphah U Trai. Ha ka duriaw ngi i ba ka eriong ruh, ka eriong ruh ka la dom, ka la bitar ïa u Jonah. Bad kumta ha ka jingdom ka jingbitar jong ka eriong, ka duriaw ruh ka khie dom lang. Bad kat haduh ba pynkhih ïa kata ka lieng, pynjynjar, pynkordit ïa kita, pynsyier, pyntieng, pynsmit ïa kine ki nongkieng jong ka lieng. Ba ki don ka jingïakhun kaba khraw, kaba ki la duh jingkyrmen ïa la ka jong ka jingim. Ba kata ka jingkhih paloh jong ka um ka long kat haduh ba ka la kum ka tsunami kaba khraw. Kaba sa tang ka jingpait jong ka lieng, ka jingpait lieng. Bad kumta ngin pule ha ka dkhot, ha dkhot kaba 6. Nyngkong 6 ka ong kumno. Kine ki briew ki leh kumno? Une lyngngai u ïohthiah. Lyngngai u ïohthiah ha kaba kham shapoh jong ka lieng, ong ka ktien U Blei. Kine ki briew ki ïakhun naduh bym long shuh. Ki la duwai halor jong U Blei, U Blei la jong. Hynrei kata ka eriong kam mat jem satia. Kata ka jingkhih jong ka duriaw kam mat shem la jem satia. Kaba 6. Kumta u rangbah lieng u la wan ha u, bad u la ong ha u, me mut aïu ko nongthiah? To khie, to duwai ha U Blei jong me, ïoh lehse U Blei un kynmaw ïa ngi ba ngi ngin ym ïap. U la phah une u rangbah jong kane ka lieng. U bym tip ïa U Blei ba shisha. Leh kumno? U la phah duwai ïa no? Ïa u prophet. Ïa u prophet. U briew bym tip ïa U Blei u la phah, u la kyrsiew. U la kyrsiew ne u nongïohthiah. Kyrsiew ïa no? Um tip ba u dei prophet. U kyrsiew ïa u prophet ba u un duwai ba ïa U Blei jong u un shahshkor bad pynjem ïa kata ka eriong. Ba u un sngewsynei ban pyllait im ïa ki na kata ka jingma kaba ap. Hangne ngi ïohi u briew jong U Blei u ïohthiah. U prophet jong U Blei u ïohthiah ha kaba kum kane ka por. Ka lieng ka la don ha ka jingma kaba khraw. Kine ki briew ha kane ka lieng ki la don ha ka jingma kaba khraw. U briew jong U Blei u ïohthiah lyngngai. U ïohthiah lyngngai. U ïohthiah lyngngai. Te nga pyrkhat, nga puson ïa kane. Haba kumno u Jonah un duwai? Um don shuh te ha ka lynti ka jong U Blei. Um don shuh te ha kata ka jingphah ka jong U Blei. U la ïaid ha la ka jong ka mon, kumno shuh un nang duwai? Nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana, ka dei ka jingjia kaba shisha. Shaphang jong Mark Twain, u dei u nongthoh bakhraw. U la itynnad ïa kata kawei ka kynthei, la shu khot ïa ka ka Livy. Te khlem kumno, u la tyrwa ïa ka, bad kane ka Livy, hooid, baroh arngut ki dei ki dang samla, kane ka Livy ruh. Haba ka peit ïa une u briew ka la sdang ïa ka ban kyntait, hynrei pynbor, hynrei ka kdew ka wan kata ka jingsngew hapoh jong ka, ngan pdiang ïa une u briew. Kane ka Livy ka dei Khristan, une pat um dei u Khristan, um dei u bangeit ïa U Blei. Ong, ngan leh kane kawei, ngan pdiang ïa u, bad ynda wan ngan man ka miet man ka sngi ngan ïalap ïa u, bad hadien kata baroh ngin ïa shakri, baroh arngut ngin ïa shakri ïa U Blei. Te kumta, man ka miet man ka step la pynlong ka jingduwai, bad hadien kato kane, hadien kata, hooid, ka la pdiang, bad hadien kata, man la ka miet man ka step ki pynlong ka jingduwai, bad hadien kato kane, la kumno, une um sngewthait, kam shoh ïa ka mynsiem jong u kata ka jingduwai. Kam shoh ïa ka mynsiem jong u, u ïaid na la ka jong u, to Livy, pha nang duwai shato. Nga ngan nang pyndep la ka jong ka kam. Te kumta ka la ïaid, ha kaba baroh arngut kine ki la ïaid na la ka jong ka lynti. Te kumta ka por ka ïaid ban pynlyngkot, ka don kawei ka por ha kaba u khun jong ki u la pang eh. U khun jong ki u la pang eh. Bad une u briew, u Mark Twain u ong, ko Livy, duwai na ka bynta une u khun. Bad lada U Blei jong pha u dei U Blei uba shisha, un pynkhiah ïa une u khun. Ka jingpang jong uta u khun u la pang jur shisha. Sa ha tmier jong ka jingïap. Kane ka briew ka ong kumno? Ym don ei ei shuh, nothing is left. Ym don ei ei shuh. Ym don ei ei shuh, ka ong. Ka ong naduh mynshuwa, ym don ei ei shuh. Kata ka dei kaei kaba jia ka. Nyngkong ka mut ba, o, ynda wan une ngin shakri lang. Ynda wan ngan pynwan sha ka jingngeit bad kumta ngin ïa shakri lang kum ka ïing. Pynban ha shiteng lynti ka long kumta. Bad na dei ka por, ha ka por jong ka jingeh, kaba ka kum ka Khristan ka la dei ka ban duwai na ka bynta u khun jong ka, ban namar ngi tip une u dei U Blei uba don bor shisha, uba lah ïa ka ban leh ïa kiei kiei, bad ym don kaba ym lah bad u. Hynrei kum ha kata ka por ka ong, ym don ei ei shuh. Ka jingngeit jong ka ka la ïohthiah. Ka jingïadei ka jong ka bad U Trai ka la ïohthiah. Bad ka im tang kum ka briew pyrthei. Bad kumta ka dei kane. Kumno kan duwai, ym don ei ei shuh. Jingngeit ym don ei ei shuh. Ka connection bad U Blei ym don ei ei shuh. Ym don ei ei shuh. Bad kumta kane ka long ruh ka khubor na ka bynta ki samla. Ka khubor na ka bynta ki samla. Bad kumjuh ruh ka khubor na ka bynta jong ngi baroh. Kiei kiei ki jong ka pyrthei kiba lah ïa ka ban khring ïa ngi. Ba da kata ka bor ka jingsngewthuh briew ka jong ngi ngi ong, ngan leh kumto, kumto, kumto na ka bynta ka burom U Trai. Hynrei ka plan ka jong briew, ka jingmut pyrkhat jong briew ka lah ban fail. Ka lah ban fail. Kumno kan duwai haba ym don ei ei shuh. Jingim mynsiem ym don shuh. U Jonah ruh kumno un duwai. Kumno un duwai. U la phet te na U Blei. U la sait lah te ïa U Blei, kumno un duwai. Kumno un duwai. Ki briew ki donkam ïa ka jingduwai. Hynrei haba ngi ngim ïaineh ha U Blei, ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei kam don, kumno ngin duwai. Kumno ngin duwai. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw. Ka dei ka jingkylli kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ki Khristan. To ngin ïa peit bad nga, bad ka dkhot kaba phra. Kine ki briew ki la pynlong ka jingkhalai, bad kumta ki la i ba ka daw baroh ka dei u Jonah. To dkhot kaba phra, ngin kham pynkut ha kane ka por. Ka por ka la ïaid shakhmat. Ynda kumta ki la ong ha u, to ïathuh ha ngi, ngi kyrpad ïa me. Namar jong no kane ka jingshitom ka la wan ha ngi. Kaei ka kam jong me, bad nangno me wan. Kaei ka ri jong me, bad ki briew jong me, ki jait aïu. Ki la ïakylli ïa une. Bad hadien ba ki la sngewthuh ba dei ka daw jong une, ki kwah ban tip bniah. Uei une u briew. Uei une u briew, u briew aïu une. Ba pynlong wat ïa kane ka duriaw ba kan khih haduh katne. Ka eriong kan jur haduh katne. Uei une u briew. U briew aïu une. Bad ka la don ka jingsheptieng, ka jingnervous kaba khraw haduh katta. Bad kine ki briew la pyndap ïa ki da ka jingsheptieng. Wow, ka dei ka khubor kaba ngam kwah ïa kaba ngam jylliew. Don shibun kaei kaei hangne kaba ngi ïoh ka jinghikai. Kaba ngi ïoh ka jinghikai. Peit, ïoh tang na ka bynta jong nga bad jong phi ka wanrah ka jingeh. Ha ïing ha sem. Namar ba U Blei u pynkhih te u kwah ïa kaba ngi ngin phai sha u. Hynrei lada ngi ngi ïohthiah, la don ki nongkyrsiew ainguh ïa U Trai. Hynrei namar ba ïoh ngim tip kaei ka daw bad balei wan ka jingeh katne. Nga kynmaw iwei i bahaïing i la sdang ïa ka la kaba mut, ba la thiah hospital. Bad kumta la wan ki briew jong U Blei ban duwai. Ki kylli, phi dei Khristan em? Ki ong, hooid, nga dei Khristan. To mynta to pyrkhat kaei kaba jia ka jingim jong phi ba pynlong ïa phi ban pang kumne. Ma shu ong kumta, ka pait ka dohnud ka jong i. I ïam, i lynñiar ha U Trai. Bad tang hadien kato kane i mih noh na hospital. Phi i, lada ngi leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, lada ngi phet na U Blei, kam dei ka jaka kaba shngaiñ. Kumba long une u briew u phet na Jerusalem, u leit sha Jerikho pynban, u mad ïa kita ki jingeh bad kumjuh ruh ka jingim ka jong u duna. Dkhot ba 15, 16. 15, 16. Kumta ki la shim ïa u Jonah bad ki la bret noh ïa u sha duriaw. Te ka duriaw ka long jai jai. Ynda kumta kita ki briew ki la sheptieng shibun ïa U Trai bad ki la ainguh ïa ki jingkñia ha U Trai bad ki la kular ïa ki jingkular. Ym tip shuh ki jingkñia ba kumno ki ai ha U Blei Jehovah. Hynrei ba ki ïohi ïa kane ka bor ka jong u, ki sheptieng bad ki la duwai ba ka snam jong une u briew kan ym long ha ki kti ki jong ngi. Ngi peit, ngi ïohi ïa kane kaei ka sien kaba don hangne ha kane ka por. Ka dei kaei kaei kaba sngewtriem shuh shuh, kaei kaba kine ki briew ki khynñiuh. Ki khynñiuh. Ma, ka jingim jong une u briew la hap ïa ka ban bret ïa une u briew sha duriaw, ngim tip un sa ïap jyllop une u briew. Hynrei leh kumno, lada ngim bret baroh ngin ïap. Bad haba ki bret, ki shem ba ka duriaw ka jai jai. Wow, ki la dem ïa la ka jingkhohsiew bad ka jingkhynñiuh. Bad ym tip kaba ki jingkñia ba kumno ba ki ai khmat U Blei. Bad ki kular ki jingkular, ym tip kiei ki jingkular. La ka long ba kin shakri ïa U Blei. Kane ka dei kaei kaba jia ha kato ka por, bad kaei, hynrei kaei kaba jia kaba nga kwah ban wan sha ka point ka long, ha ka lynnong kaba 4, dkhot kaba ha ka dkhot kaba 8, 48. Ka ito i bynta ba khatduh ong, kham bha ba ngan ïap ban ïa kaba nga im. Kumta u Jonah u la leit shapoh Nineveh. Kiba dei ki khiew jong ki jingbitar, phi tip Nineveh ka dei ka shnong jong ki Assyria, ka dei ka shnong kaba triang kaba shyrkhei shisha. Kaei kaba ki leh ka long ki shait khohpied ïa ka snep jong briew. Hadien kata kaei kaba jia, ki shait ot ïa u thylliej. Shait ot ïa u thylliej jong ki briew. Hadien kata kaei kaba jia, da kito ki dieng kiba nep kumto. Hadien kata la kumba sih ïa ki japih kumto. Ki pynïap ïa u briew, ki sahnarphna ha kata ka rukom. Ki ïeh, ki khot ka impale. Ki ïeh ba u briew un ïap suki suki kumto. U Blei um lah ban shah ïa kine kiei kiei baroh. U dei U Blei jong ka jingisynei ba ong, mynta namar kane ka pop jong kine ki briew, ngan pynjot syndon ïa kine ki briew. Hynrei haba u Jonah u ïalap, u ong sa 40 sngi U Blei un sa pynjot ïa kane ka nongbah. Pynban haba ki ïohsngew ïa ka khubor jong u Noah, ki la kylla ba mut. Bad na kane ka jinglong khiew jong ka jingbitar, U Blei u theh ïa ka jingisynei ha kaba u la pynim, u la pyllait im ïa ki, um shym la wallam ïa ka jingjot, um shym la pynjot ïa kane ka shnong. Ki la kylla ki khiew jong ka jingisynei. Ko kiba ïeit ka jong U Trai baroh, ki khiew kiba kumno ngi long kam pher. Hynrei haba ngi kloi ïa kaban kylla kaba mut, kita ki khiew jong ka jingbitar ki kloi ban kylla sha ki khiew jong ka jingisynei. Ba U Blei u lah ïa kaban la isynei. U Blei u la isynei ïa une u briew ba shong ksuid. U Jisu u la isynei ïa une u briew ba shong ksuid. U lah ruh ïa kaban isynei ïa phi. U Blei uba la isynei kat kane ka jingim, kat kane ka pop jong ka Nineveh. U Blei u lah ïa kaban isynei ban pynkylla ïa phi sha ki khiew jong ka jingisynei. U Jonah u la ïoh ïa ka jingisynei ha kaba u dohkha u la prie ïa u sha ryngkew. Pynban kaei kaba jia, ngi i ba u la dom man, la bitar man ïa U Blei, ba u ong kham bha ba nga ngan ïap. U briew ba la ïoh mad ïa ka jingisynei um kwah ban theh ïa ka jingisynei sha kiwei pat. Um kwah ban ïohi ba U Blei u isynei ïa ki, ba U Blei un da isynei ïa ki. Kata ka dei kaei kaba jia ïa ka jingim ka jong u Jonah. Hynrei U Trai Jisu jong ngi kaei kaba jia. Ngan pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 5, ngin ïohi hangto kumno ba u Jisu u pyni ïa la kata ka jong ka jingisynei ka jong u, ka jingïeit ka jong u. Ha kaba ïa kita ki briew kiba long undeserved, kita ki briew kibym dei hok ban ïoh ïa ka jingisynei. Hynrei leh kumno, u la shim noh ïa ka jingbitar ka jong U Blei ha lade ba un ïoh ïa kaban ai ïa ka jingisynei bad ka jingpynim ha ka baroh kita kiba pdiang ïa ka jingisynei ka jong u. Kane ka dei ka jingïeit kaba khraw, ka dei ka jingisynei kaba khraw, ka jingleh kaba khraw ka jong U Blei. Lada ngi phai ïa ka, la phin pule, ngam don por shuh ïa kaban pule ka ktien ka jong U Blei. La phin pule shaphang jong uwei u briew ba kyrteng u Shimei. Phi lah ban pule kaba 2 Samuel lynnong ba 16, ba 19. Une u briew u leh kumno? Ha kaba u David u la phet ïap na la u jong u khun na Jerusalem. U leh kumno une u Shimei, u leh kumno? U leit u tim ïa u David. Kam nongñiah lynti u tim ïa u David. Bad hadien kata u leh kumno? U kawang maw ïa u. Bad hadien kata katba u ïaid bad ka tim, u da pui pui u bret sha u David bad sha ki rangbah ka jong u. Bad kaei kaba jia, ka don pat ka por ha kaba u David un wan phai. Absalom u la ïap. Ka jingkyrmen ka jong u kam don shuh, nongïada ïa u ym don shuh, mynta u la surrender. Bad u wan, bad mynta u sngewthuh ba u David u long syiem. Kaei kaba jia, une u Shimei u sngewthuh ba mynta lada u David um isynei ka jingim ka jong u, ka mut la ïap. U la ïap. Kumta u la leh kumno? U la dei ma u ba nyngkong, ba u leit ïa kaban shaw ïa u David na ka wah Jordan, u la pynkhreh ïa ki lieng, bad hadien kata ban kit ïa kine ki bahaïing basem ka jong u David, bad David bad ki ïing ka sem ka jong u, bad hadien kata u la long ma u ba nyngkong ban pdiang ïa u David, ban pdiang ïa u David. Bad ryngkat bad u, u don haduh kumba 1000 tam ki briew, 1036 ngut ki briew. U la lum u la lang ïa kita ki jait Benjamin, 1000 ngut ki riew rangbah, bad hadien kata sa u Siba, u dei ba long influential bha ha ka ïing ka jong u Absalom, bad hadien kata pat de ïa ki khun ka jong u 15 ngut, bad ki shakri ka jong u Siba 20 ngut, bad baroh kine ki briew kiba u Shimei u la wallam ka long ba 1036 ngut ka long ba un back lane un kyrpad ïa ka jingisynei ka jong u David. Bad David haba u ïohi ïa kane ka dohnud, ïa ka jingkylla, ïa ka jingsngewrit, bad ïa ka jingshem kynduh ha ka jingim jong u Shimei. Haba la ong ïa u da uwei u riew rangbah ban pynïap ïa u, hynrei u David um shah, u la isynei ïa u. Bad u Shimei u la leh ïa kane ban ïoh ïa ka jingisynei na u David. Hynrei U Blei um kwah ïa kita kiei kiei baroh ba ngi ngin wan sha u ba ngin ïoh shem ïa ka jingisynei. Kam dei ha kiei kiei baroh kaba ngi lah ban wallam sha U Blei ba ngin ïoh ïa ka jingisynei na U Blei. Ka dei ka dohnud kaba pynrit. Ka dei ka dohnud kaba pyndem. Ka dei ka dohnud kaba pait. Ka dei ka dohnud kaba lwet. Ban ïohi kumba ïohi u Shimei ïa ki jingbakla la jong, ïa ki jingpalat, la kita ki pop kiba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin wan sha U Blei kumba ngi ngi long. U Blei u kloi ïa ka ban isynei. Ngi pule shaphang khun sarong Uriah. U Blei u mareh, u Kpa u mareh ban ïashem, u da doh, u da dait, da kdup ïa u. Wat hapdeng jong kata ka jingsma ki jaiñ, sma sniang ki jaiñ ki jong u. Hynrei u kloi ban kdup ïa u. Bad kumta ban pdiang sngewbha ïa u sha ka ïing. Une u dei U Blei ba long la kloi ïa ka ban isynei ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi. Ki jingisynei ki jong U Blei ki long kiba khraw, kiba ym lah shuh ka ban mutdur. Haba u Soitan, Lucifer u la pop, U Blei u shop ïa u, bad ym don shuh ka jingkylla ba mut. Ki Soitan baroh kito ki angel ki nongbud ïa u, ym don jaka shuh ïa ka jingmap. Hynrei na ka bynta jong ngi u briew, haba ngi ngi la hap na U Blei, ngi ngi la phet na U Blei, ngi la haduh ka kti ngi la ngam. Hynrei U Blei u phah ïa u jong u Khun jong u ban kylli ïa ngi nangta, ban pynim ïa ngi, ban sait, ban pynkhuid ïa ngi, ban pdiang ïa ngi sha ka ïing ka jong u. Bad ba kumta ngin long ki khun ka jong u, kiba, ki khun ka jong u, kita ki khun jong ka, kiba long ki khiew jong ka jingisynei. Ktien ka jong U Blei, shuwa ka ngan pynkut. Ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Salm 103 dkhot kaba 8, ka ong, U Trai u dap da ka jingisynei bad uba ïeit, uba jan sur ban bitar bad ba kynrei ka jingisynei. Ter hadien, u ong, um shym la leh ha ngi katba kum ki pop jong ngi. Um shym la ai nong ha ngi katba kum ki pop jong ngi. Lymne um shym la ai nong ha ngi katba kum ki jingleh bymman ka jong ngi. Kumjuh kumba u kpa u isynei ïa la ki khun, kumta u isynei U Trai ïa kita kiba sheptieng ïa u. Naba u tip ïa ka jinglong jong ngi, u kynmaw ïa ngi ba ngi long tang ka khyndew, ngi long ki khiew khyndew. Ngi long ki khiew khyndew. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por na ka bynta ka ktien ka jong u. Hynrei shuwa ïa ka ban pynkut, ha shuwa ïa ka ban pynkut, ngi i ba u Jisu u phah sha uto u briew, u ong, khie leit ban pyni ïa ka bor, ka bor kaba katno ka la trei ha ka jingim jong uto u briew ban pynim, ban leh isynei, ban pyllait ïa uto u briew. Bad to ïathuh ruh ïa ka jingisynei. Tylli kine kiei kiei kiba ngi da pule, ngam don shipor shuh, ka por ka la ïaid shakhmat ïa ka ban kren ïa kine ki ar tylli kiei kiei kiba U Blei, kaba don ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. U Jisu haba u phah ïa ki synran 12 ngut ban leit ïa kato ka mission, ka jingïalap jong ki, haba u phah sha ki 70 ngut, u phah ar ar, ar ar na ki. Ba lada uwei u ïalap ïa ka bor ka jong U Blei, uwei pat un pynkynmaw ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Haleluya. U Blei, U Blei, kata ka bor ka jong U Blei ka don. Nga sngew kynduh shisha ïa kane. Namar ka bor ka jong U Blei, ka bor ka jong U Mynsiem ka jong U Blei ka trei. Ka dang trei bad ka dang trei haduh kane ka sngi. Haba nga phai sha ka kitab jong Sekharia ka lynnong ba 4, ïohi ïa kato ka sharak. Bad ïohi kito ki dieng olib baroh ar. Bad myntoi aïu kane ka sharak lada ka umphniang kam tuid na kine ki dieng olib. Hynrei kane ka sharak ka don bad kine ki dieng olib ki don. Kane ka umphniang ka tuid, ka tuid sha kane ka khulpi jong kane ka sharak, ba kumta ka sharak ka lah ïa ka ban shai. Ka bor ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ka dang ïatrei. Donkam ka khulpi kaba thylli kaba pynsuda ban pdiang ïa kane ka bor ka jong U Blei, ba ngi ngin long ka jingshai, ngin long, ngin pynpaw sha ka pyrthei ïa ka bor ka jong U Trai. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingsakhi ïa kane ka bor ka jong U Trai, ka don ruh ka jingisynei kaban pynkhiah wat ïa ki met, pynkhiah ïa ki jingpang, ban sop ban spaiñ ïa ki dohnud kiba la mong. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. U Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Korinth, u ong, ka lynnong kaba 7, lada ngam bakla. Nga klet ïa ka shithi. Hooid, ka don. Ka lynnong kaba 2, shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 4, dkhot kaba 7 u ong: Hynrei ngi don ïa kane ka jingkynshew. Ngi don ïa kane ka jingkynshew ha kine ki khiew khyndew. Ban pyni ïa kata ka bor kaba palat eh ka jong U Blei. Bad ka bym dei na ngi, hynrei ka dei ka bor ka jong U Blei. To kumta khie ngin ïa mih na kane ka ïing ka jong U Blei. Ngin kynmaw ko ki khiew jong ka jingisynei. Ar tylli kiei kiei kiba ngi ngin leh ïa ka bor ka jong U Blei ka don. Kum kato ka kynthei leit sha ka kamra kaba dum, khang ïa ka jingkhang, ka don ka umphniang kaba tuid nangta, kaban ïai pynphylliew, kaban ïai tuid nangta, ka bor ka jong U Blei ka dang don. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingshakri ïa ka bor ka jong U Blei, ka don ruh ym tang ïa ka mynsiem, hynrei ka don ruh ka bor ïa ka ban leh isynei wat ïa ki met ruh. Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Pa ba ïeit jong nga, ainguh ïa me keiñ ko Trai. Blei jong nga, me long U Blei ba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei. Trai, ngi ainguh ïa ka jingisynei ka jong me. Namar ka jingisynei kaba khraw tam kaba ngi ngi lah ïa ka ban mad ha ka jingim ka jong ngi, ka dei ka jingpynim keiñ ko Trai. Ba lada me mem isynei Trai, ngin ym ïoh ïa kane ka jingpynim keiñ ko Trai kaba ngi ïoh mynta. Bad Trai, namar kata ngi ïaroh ïa me, ngi ainguh ïa me keiñ ko Trai, namar ka jingisynei kaba khraw, kaba kum ïa ki briew, kiba kum ma ngi keiñ ko Trai, me la isynei, me la pynim. Bad kumta keiñ ko Trai Blei jong nga, ki don ki briew keiñ ko Trai kiba wad shisha ïa me. A Blei jong nga, to kin shem ïa me, pynpaw ïa lade sha ki keiñ ko Trai Jisu. Pynpaw la ka jong ka jingisynei ka jong me keiñ ko Trai. Ki don ki briew keiñ ko Trai kiba don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, bad ka jingpang, ka jingshitom keiñ ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai, shah ba ka bor ka jong me kan tuid, bad ka jingisynei ka jong me keiñ ko Trai kan wan ha ki. A Blei jong nga, ngi keiñ ko Trai, ha kaba ngin mih na kane ka ïing ka jong me keiñ ko Trai, A Blei jong nga, ngin sngewthuh ba ngi long ki khiew jong ka jingisynei keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Bad ngin leit sha ka pyrthei, ngin leit sha ki jong ki ïing ki jong ngi, ngin leit sha ka imlang ka sahlang, ngin leit sha ka shnong ka thaw, ngin leit sha ki jaka trei ki jong ngi keiñ ko Trai. Ngin theh ïa kine ki ar tylli kiei kiei kiba me, A Blei jong nga, me la ai ha ngi ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ka bor ka jingtrei ka jong me. A Blei jong nga, ka bor kaban ktah, ka bor kaban pynkylla ïa ka mynsiem, ban pynim ïa ka mynsiem keiñ ko Trai. Bad kumjuh ruh ngin shakri ïa kata ka jingshakri jong ka jingisynei keiñ ko Trai, kaban pynkhiah ïa ki briew kiba pang, ban sop ban spaiñ keiñ ko Trai, ban counsel keiñ ko Trai ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, ka jingkut lad jong ka jingim keiñ ko Trai. Hangne ngi don keiñ ko Trai, hangne ngi don, A Blei jong nga Trai, kum ki khiew jong ka jingisynei, A Blei jong nga, ba ngin theh noh sha kiwei pat keiñ ko Trai Jisu. Jisu, Jisu, A Blei jong nga, ka burom baroh ngi ai sha me. Haleluya Trai. Khublei shibun keiñ ko Pa. Khublei shibun Trai. Ai ba ka ktien jong me keiñ ko Trai, kaba ngi ïoh ha ki bynta bapher bapher jong kane ka jingïasyllok na ka ktien, ka jinghikai na ka ktien jong me kane ka step, kan pynkynduh ïa ngi keiñ ko Trai. Kan pynrit ïa ngi kein ko Trai, kan pynlong ïa ngi ba ngin dem ki khohsiew kein ko Trai. Ban pynrit ïa lade namar ngi long tang ki khiew khyndew. A Blei jong nga bad to nang ïai pyndap ma me kein ko Trai ïa ngi. A Blei jong nga ba ngi ïoh ïa ka ban theh noh ïa kine ki artylli kiei kiei, ka bor ka jong me Trai, bad ïa ka jingisynei ka jong me. Ka burom baroh ka long sha me kein ko Trai. Ngi ai ka burom sha me ha ka kyrteng jong Jisu. Amen. To Blei kyrkhu.